We'll bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? King of glory, King of glory, fill this place. We just wanna be with you. We just wanna be with you. Oh, King of glory. King of glory, fill this place. We just wanna be with you. Oh, we just wanna be with you. Yes, the world will bow. Yes, the world. Kane ka Grace Worship Center ka dei ka ministry kaba U Blei u la ai ha ka kti ka jong ngi, ïa kaba ngin long ka jingkyrkhu ïa ki briew kiba bun ha kylleng ka jaka. Bad da ka jingai ka jong U Blei u la ai ha ngi kane ka kyrteng jong kane ka Grace Worship Center, ngi kham pynleit jingmut ha ka jingïadei bad ka jingai ka jong U Blei. Ngin rakhe ïa ka jingdap 5 snem jong ka Grace Worship Center. Bad ngi kwah ïa kaba ngin khot sngewbha ïa phi baroh kiba subscribe bad kiba ju peit ïa kane ka channel, ba ngi kwah ba ngin ïakynduh lang bad phi ha kine ki tarik kiba ngi la pynkhreh. Kata ha ka 22 tarik, ha ka por 6 baje janmiet, ha ka 23 tarik, ha ka por 6 baje janmiet, bad ha ka 24 tarik ngin pynlong ha ka por 11 baje mynstep, bad ngin pynlong ruh ha ka por 4 baje janmiet. Ka jaka kan long hangtai ha Meadow Grande Hall, hapoh Jaiaw Lum Batiman, hajan jong ka skul Seng Khasi. Bad ka hall ka dei kaba heh, ka parking ka dei kaba biang. Nga ïeng nangne ïa kaban khot sngewbha ïa phi ha kito ki tarik, bad ngi da kwah ba ngin ïakynduh bad phi marmet, ha kaba ngin ïoh ïa kaban ïa khublei kti, ba ngin ïoh ïa kaban ainguh ïa U Trai ha kito ki sngi. Ngi khmih lynti ïa phi bad phi ha kine ki sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Phi ïai shah ban sngap ïa kane ka jingpynbna. Bad nga duwai nangne ba U Blei un buh ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, ka longïing longsem kaba suk bad kaba kmen, bad ba phin shakri bha ïa U Blei katba dang mih ki sngi haduh ka jingwan ka jong U Trai. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. King of glory, fill this place. We just wanna be with you. Oh, tang ïa me Trai. We just wanna be with you. Oh, shim ka burom. Shim ka burom. Just wanna be with you. See, on the hill of Calvary, my Savior bled for me. My Jesus set me free. Look at the wounds that give me life. Grace flowing from Jong kane ka Grace Worship Center ngi kham pynleit jingmut ha ka jingïadei bad ka jingai ka jong U Blei. Ngin rakhe ïa ka jingdap 5 snem jong ka Grace Worship Center. Bad ngi kwah ïa kaba ngin khot sngewbha ïa phi baroh kiba subscribe bad kiba ju peit ïa kane ka channel. Ba ngi kwah ba ngin ïakynduh lang bad phi ha kine ki tarik kiba ngi la pynkhreh. Kata ha ka 22 tarik ha ka por 6 baje janmiet, ha ka 23 tarik ha ka por 6 baje janmiet, bad ha ka 24 tarik ngin pynlong ha ka por 11 baje mynstep, bad ngin pynlong ruh ha ka por 4 baje janmiet. Ka jaka kan long hangtai ha Meadow Grande Hall, hapoh Jaiaw Lum Batiman, hajan jong ka skul Seng Khasi. Bad ka hall ka dei kaba heh, ka parking ka dei kaba biang. Nga ïeng nangne ïa kaban khot sngewbha ïa phi ha kito ki tarik, bad ngi da kwah ba ngin ïakynduh bad phi marmet, ha kaba ngin ïoh ïa kaban ïa khublei kti, ba ngin ïoh ïa kaban ainguh ïa U Trai ha kito ki sngi. Ngi khmih lynti ba U Blei un ïalam ïa phi, ba ngin ïashem bad phi ha kine ki sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ba phi ïaishah ban sngap ïa kane ka jingpynbna. Bad nga duwai nangne ba U Blei un buh ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, ka longïing longsem kaba suk bad kaba kmen, bad ba phin shakri bha ïa U Blei katba nang mih ki sngi haduh ka jingwan ka jong U Trai. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. To the sun, our sins are forgiven, our sins are forgiven. My future is heaven, oh, and I praise God for what He's done, what He's done, what He's done, what He's done. All the glory, all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My future is heaven. And I praise God for what He's done. Khmih halor lum. Oh, khmih halor lum Kalbari. Na ka snam u ïap ïapli. Jisu la pynlah ïa ngi. Oh, to ngin khmih. Oh, khmih da jingjem snam U Trai. Ïa jingai u la ai. Ka jingkñia bakhraw. Oh, bakhraw. Bulale. Wa ka burom bad jingïaroh sha u khun. Pop jong nga u la map. Ïa ka bneng u la ai. Ngan ïaroh. Ki kam, oh, ki kam bakhraw. Ki kam bakhraw. U la leh. Wa ka burom bad jingïaroh sha u khun. Pop jong nga u la map. Ïa ka bneng u la ai. Ngan ïaroh. Ki kam ki bakhraw. Oh, ki kam bakhraw. Ki kam bakhraw. Bulale. Bulale. Ai ka burom. Wa ka burom bad jingïaroh sha u khun. jong nga u la mad. Ïa ka Blei u la ai. Ngan ïaroh ki kam ba khraw. Rwai namar jingpyllait. Rwai namar jingpyllait bakhraw. Wat ïa jingïap ruh la lap. Ïa ka jingjop u la ïoh. Kren ong ïa kyrteng bakhraw tam halor ki jingjop baroh. U la mih pat na jingtep. Ki kam bakhraw, ki kam bakhraw. Ba u la leh. Ai ka burom bad jingïaroh sha u khun. Pop jong nga u la mad. Ïa ka Blei u la ai. Ngan ïaroh ki kam ki bakhraw. Jesus, I call on Jesus, the name above all names, highly exalted. To your name, and every knee will bow, and every tongue confess the matchless name of all. Jesus, Jesus, oh, I call on Jesus, the name above all names, highly exalted. To your name, and every knee will bow, and every tongue confess the matchless name of all. Oh, your name. Oh, your name is my safe place. I run to you, my refuge and my strong tower, my Savior true. No weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague cast about, at your name, Jesus. Oh, Jesus, oh, I call on Jesus, the name above all names. You are highly exalted. To your name, and every knee will bow, and every tongue confess the matchless name of all. Oh, your name is my shelter. I rest in you. I'm hiding in your shadow. My strength renewed. Hello, check, check. Hallelujah. Hallelujah. Katno ka long kaba kmen ba ngin ïohi ïa phi baroh. Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh. kiba la pyllait por ban wan sha ka ïing ka jong U Blei ba ngin ïa shakri, ngin ïa mane lang ïa ka kyrteng jong U Trai. Amen. Pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba shong shabar, kiba shong shajrong, bad khamtam ïa phi kiba peit na ïing na sem, shi ïing shi sem phi don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh. Ai kane ka por kan long shisha kaba kordor ha ka jingim jong phi. Kane ka por kaba phi ai sha U Blei kan ym leh noh ei, hynrei kan long jingkyrkhu ïa ngi baroh. Amen. Ngi don ha kane ka jaka, nga ngeit ngi baroh, baroh shi taïew ngi la mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Amen. U Blei u ai ïa ngi ka met kaba koit kaba khiah, u pynroi ki kam ki kti jong ngi, u kat shaba ngi phai ngi mad ïa ka jingbha ka jong U Blei. Amen. Te ngi don ka daw kaba khraw bha ba ngin shakri ïa U Blei, ba ngin mane ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem bad da ka jingmut baroh. Namar ka dei kata kaba pynsngewbha ïa U Blei. Amen. Te shuwa ba ngin sdang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi, ngan pule na ka Salm 69, ka dkhot kaba 29 ter ter, kaba ong kumne. To ai ba ka jingpynim jong me, A U Blei, kan pynkyntiew ïa nga sha jrong. Ngan ïaroh ïa ka kyrteng U Blei da ka jingrwai, bad ngan pynkhraw ïa u da ka jingainguh. Te kan kham pynsngewbha ïa U Trai ban ïa u masi lyngraw lane u masi dap uba don reng bad ba pait khnap. Kiba jemnud ki la ïohi ïa ka bad ki la sngewkmen. Phi kiba wad ïa U Blei, to kan im ka dohnud jong phi. Naba U Trai u ïohsngew ïa kiba kyrduh bad um ibeiñ ïa kiba sah byndi. To ai ba ka bneng bad ka khyndew kin ïaroh ïa u, ki duriaw bad kiei kiei baroh kaba khih ha ki. Naba U Blei un pynim ïa ka Seion bad un tei ïa ka nongbah Judah. Te kan shong sah hangta bad kin ïoh kynti ïa ka. U symbai jong ki shakri jong u ruh kin ïoh pateng ïa ka, bad kita kiba ïeit ïa ka kyrteng jong u kin ïoh shong sah ha ka. Amen. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, ka jingkular ka jong U Blei, ba haba ngi ai ka jingmane sha U Blei, U Blei u theh shlei ïa kaei kaei kaba don ha u. Amen. To ngin ïa duwai kane ka por, ngin ïa pynkyntang ïa lade ba kaei kaei kaba ngi leh ha kane ka por kan long kaba pdiang sngewbha ha khmat ka jong U Blei. To ngin ïa duwai. Haleluia, Trai ba kordor, ngi da dap ka jingsngewnguh ïa me keiñ ko Pa. Ngi ïoh kat kane ka lad ïa ka ban wan ha ka ïing ka jong me, ban seng ïa ka kyrteng ka jong me keiñ ko Trai. Trai, da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh bad da ka jingmut baroh keiñ ko Pa, ngi don ïa ka ban rwai, ban mane, ban pynkhraw tang ïa ka kyrteng bad ka kyrteng ka jong me keiñ ko Trai. Ngi ainguh ïa me Trai ba ngi mad ïa ka jingbha ka jong me, ngi mad ïa ka jingisynei ka jong me, ngi mad ïa ka jingkhraw ka jong me ha ka jingim ka jong ngi keiñ ko Pa. Bad ka dohnud ka jong ngi kam lah khlem da sngewnguh, kam lah khlem da ai lut ka jingsngewnguh sha me keiñ ko Trai. Ha kane ka por keiñ ko Pa, ngi pdiang sngewbha ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi pdiang sngewbha ïa ka jingdon ryngkat ka jong me hapdeng jong ngi. Ngi ngeit keiñ ko Pa ba ka kambah ka jong me kan jia. Ka presence ka jong me keiñ ko Trai kan pynkdiah lyngkor lut ïa kiei kiei kiba teh kiba khum keiñ ko Pa. Ngi da duwai keiñ ko Pa ba ka presence ka jong me kan da rung ha ka jingim ka jong ngi, ha ka dohnud ka jong ngi, kan pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi haba ngi mih na kane ka jaka keiñ ko Pa. Trai, ngi aiti beit ïa kane ka por ki ksangti kiba im ki jong me. Ngi ngeit ko Pa ba me don kaei kaei kaba khraw ban kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi keiñ ko Trai. Bad ngi don ha kane ka jaka ban theh lut ka dohnud ka jong ngi, ban theh lut ka mynsiem ka jong ngi keiñ ko Pa, kum ka jingkñia kaba pdiang hun ha khmat ka jong me. Ngi aiti beit ïa kane ka por baroh ki ksangti kiba im ki jong me ko Pa. Ngi ainguh, ngi ainguh, ngi ainguh ïa me keiñ ko Trai. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Kane ka por nga aiti ïa ka praise and worship ban ïalam ïa ngi jingrwai jingmane. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka por ngi leit lang ban pynkhraw ïa U Trai. Te ngin rwai ïa katu ka jingrwai Matchless Name. Ai kane ka jingrwai kan im hapoh ka dohnud jong nga bad jong phi kane ka janmiet. Amen. Your name is my safe place. I run to you, my refuge and my strong tower, my Savior true. No weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague has to bow at your name, Jesus. Oh, Jesus. Oh, I call on Jesus, name above all names, highly exalted. To your name, every knee and every knee will bow, and every tongue confess the matchless name of all. Trai, ngi sngewnguh ïa me, Trai. Your name is my shelter. Your name is my shelter. I rest in you. I rest in you. I'm hiding in your shadow. My strength, my strength renewed. No weapon formed against me, no evil shall befall me. And every plague has to bow at your, oh, to ngin pyrta lang ïa u Jisu. Oh, Jesus. Oh, I call on Jesus. Name above all names, highly exalted. To every knee will bow, and every knee will bow, when every tongue confess the matchless name of all. Oh, to ngin rwai na Mynsiem, to ngin rwai da ka Khasi. Kyrteng jong me, Trai. Ka kyrteng long jaka rit. Pynshaka jaka rit. O ka kut ba skhem. U Nongpynim. O, to ngin pynbna, ym don na tiar bad thap pyrshah. Ka bor jingdum leh i leh kam la. Jingïaphem ruh kin dem. Kyrteng jong, o Jisu, o Jisu. Pyrta ïa u Jisu. Kyrteng bakhraw, o, ba la kyntiew, ba la kyntiew sha jong ka kyrteng. Baroh ruh kin dem, u thylliej ruh un phla. Ka kyrteng halor ta. O, to ngin rwai lang, o Jisu, o Jisu. Pyrta ïa u Jisu. O kyrteng bakhraw ta, ba la kyntiew, ba la kyntiew sha jong ka kyrteng. Baroh ruh kin dem, u thylliej ruh un phla. Ka kyrteng halor ta. O, to ngin ïa poi, ngin leit lang mynïeng lang. To ngin rwai na Mynsiem. Kyrteng long jaka rit. Ka kyrteng long jaka rit. Ngan pynshaka jaka rit. O, me long ka kut ba skhem. O, to ngin rwai kham jam. Ym don na tiar ban thap pyrshah. Ka bor jingdum leh i leh kam la. Jingïaphem ruh kin dem. Kyrteng jong, o Jisu, U Jisu, pyrta ïa U Jisu. Kyrteng bakhraw tam ba kyntiew sha, oh, ïa kyrteng u ka kyrteng baroh kin dem, baroh ruh kin dem. U thylliej un phla ka kyrteng halor ta. Oh, te ngin wan, U Jisu, U Jisu, oh, pyrta ïa U Jisu. Kyrteng bakhraw tam ba kyntiew sha jong nga kyrteng. Baroh ruh kin dem, u thylliej un phla ka kyrteng halor ta. Kyrteng nga shem jingsuk. Ka kyrteng long jaka, O Trai, nga shem, nga shem jingsuk. Ai ngan rit, ai ngan rit shyrngiew jong me. Me long ka bor ïa nga, ngam da nat tiar ban thapyrshah. Ka bor jingim leh i leh kam la, jingïap them ruh kin dem. O, te ngin rwai sa shisien, ym don atiar. Ym don atiar ban thapyrshah. Ka bor jingim leh i leh kam la, jingïap them ruh kin dem. O, kyrteng jong me Trai, ngin rwai lang Jisu. O Jisu, pyrta ïa U Jisu. U kyrteng bakhraw, o, te ngin kyntiew ïa me. O, shajrong tam Trai, ka kyrteng baroh ruh kin dem, u thylliej un phla ka kyrteng ha, O Jesus, O Jesus, I call on Jesus, name above all names, highly exalted. Oh, to your name, to your every knee, and every knee will bow, when every tongue confess the matchless name of all. Oh, to Jesus, oh, I call on Jesus, the name above all. You are highly exalted, highly exalted. To your name, and every knee will bow, when every tongue confess the matchless. Oh, te ngin shu kner ki kti ngin rwai. No weapon formed against me. No weapon formed against me. No evil shall befall me. And every plague has to bow at your, oh, shisien, no weapon formed, no weapon formed against me. No evil shall befall me. And every plague has to bow at your, oh, te ngin rwai lang Jesus, oh Jesus, oh, I call on Jesus, the name above all names, highly exalted. To your every knee, and every knee will bow, and every tongue confess the matchless name of all. Oh, to your name, every knee, and every knee will bow, when every tongue confess the matchless to your name, to your every knee, and every knee will bow when every tongue confess the matchless name of all. Oh, oh, Jesus, oh, Jesus, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, ko Trai, ngi sngewnguh ïa me Trai. Oh, namar ka kyrteng ka jong me ko Trai. Oh, Jesus Trai. Oh, te leit lang ban ainguh ïa U Trai shapoh kane ka janmiet. Ko Trai, ngi wan ko Trai ban ainguh ïa me ko Trai. Namar me long ko Trai ka bor jong ngi ko Trai. Me long ko Trai ka kut ba skhem ko Trai. Me long ko Trai ka jaka rieh ïa ngi ko Trai Jesus. Oh, hallelujah. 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 Oh, te ngin pyrta kham jam. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Oh, sa shisien ïaroh ïa U Trai. Oh, to ngin nga pong leit lang ban pynkhraw lang ïa U Trai. Leit lang ban ïaroh ïa U Trai, ngin rwai ka jingrwai, praise him. Whoa, oh, oh, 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 whoa, oh, oh. To the amazing one, to the unchanging one, to him the anthem raise. Lift up your hymns of praise for all the things he's done, for all the things to come. To him the anthem raise. Lift up. Bad ngin rwai na sdang, to the amazing. To the amazing one, to the unchanging one, to him the anthem raise. Lift up your hymns of praise for all the things he's done, for all the things to come. To him the anthem. Lift up a shout of praise. Lift up a shout of praise him with all of the music. Praise him in all of the nation. Praise him with all of creation. We praise him. We praise him. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, te ngin kynnoh lang. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, see now. See now the risen one. See the exalted Son. To him the anthem raise. Lift up your hymns of praise for all the things he's done, for all the things to come. To him the anthem. Lift up a shout. Lift up a shout. Praise him with all of the music. Praise him with all of the nation. Praise him with all of creation. We praise him. We praise him. Praise him with all of your heart. Sing. Praise him in this generation. Jesus, the light of salvation. We praise. Oh, te ngin pyrshang ban rwai kane ka jingrwai. Whoa, whoa, oh, oh. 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 Whoa, oh. Te ngin rwai na sdang. To the amazing one. To the amazing one. To the unchanging. To him the anthem. Firm rest, lift up your hymns of praise for all the things he has done, for all the things to come. To him the air. Oh, lift up a shout of praise. Shout of praise him with all of the music. Praise him in all of the nations. Praise him with all of creation. We praise him, we praise, praise him. Praise him with all of your heart. Sing, praise him in this generation. Jesus, the light of salvation. We praise him, we praise. Whoa, whoa, oh, oh. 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 Whoa, oh, to ngin wad biang, see now the risen one. See now the risen one. See the exalted Son. To him the anthem raise. Lift up your hymns for all he's done. For all the things he's done. For all the things to come. To him the anthem. Oh, to ngin wad lang. Lift up a shout of praise. Oh, praise him with all of the music. Praise him in all of. Oh, to ngin wad lang, pyrshang ban rwai kane ka jingrwai. To ngin leh lang ban ïaroh ïa U Trai ryngkat bad jingthaw. Oh, ryngkat bad ki jingthaw. Praise him. Praise him with all of your heart. Sing. Praise him in this generation. Jesus, the light of salvation. We praise him. We, oh, to ngin wad, we praise. Whoa. We praise him. We praise him. We praise him. We praise him. Shine your light forever and ever. Shine your light forever and ever. Shine your light. Shine your light in. Oh, to ngin wad. Shine your light forever and ever. Shine your light forever and ever. Shine your light forever and ever. Shine your light. Shine your light in the world. Oh, Jesus, shine your light. Shine your light forever and ever. Shine your light forever and ever. Shine your light. Shine your light in the world. Praise him. Praise him with all of the music. Praise him with all of the nation. Praise him in all of creation. We praise him. We praise. Oh, to ngin wad. Praise him with all of your heart. Sing. Praise him in this generation. Jesus, the light of salvation. We praise him. We praise him. Praise him with all of the music. Praise him in all of the nation. Praise him with all of creation. We praise him. We, oh, praise him. Praise him with all of your heart. Sing. Praise him in this generation. Jesus, the light ko Trai. Ha kane ka byrteng bynriew ko Trai. Oh, ngin ïaroh ïa me ko Trai. Da ka dohnud jong ngi baroh ko Trai. Oh, ryngkat bad ki jingthaw ko Trai. Oh, ryngkat bad ki briew jong me ko Trai. Hallelujah, Jesus. You be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. Hallelujah. Te ngin thap lang ïa ki kti jong ngi. Te ngin pynshawa. Te leit lang ban pynkhraw ïa U Trai, ngin kyntiew. Lay down my rights. Oh, lay down my rights. Oh, lay down my life. And I will abandon all of my pride. Focus. Oh, focus my eyes. Oh, away from myself. Become greater. Oh, you become greater. And I become, oh, te ngin wan lang. You be lifted high. Oh, you be lifted high, higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. Jesus be all. Oh, Jesus be all. Consume every part. Our greatest desire, my greatest desire. I give you my heart. Focus our eyes. Focus our, oh, fix on you, Lord. Away from myself. You become greater. Oh, you become greater. And I become, oh, you be lifted high. You be lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. Oh, higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Oh, te ngin wan, ngin sdang sa shisien. Oh, lay down my rights. Lay down my rights. Oh, lay down my life. I will abandon. And I will abandon all of my pride. Oh, focus my eyes away from myself. You become greater. Oh, you become, oh, we become less. And I become, oh, you be lifted high. You be lifted high. Oh, Jesus. Higher, and I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. Oh, higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Oh, shisien ngin wan, Jesus be all. Oh, Jesus be all. Consume. Consume every part. Our greatest desire. I give you my heart. Oh, focus my eyes away from myself. You become greater. Oh, you become greater. Jesus forever be lifted. In every victory, in every victory, oh my soul, you be lifted high with every heartbeat, all of my life. Jesus for, oh, te ngin duwai lang. You be lifted high, you be lifted high, oh higher, you be lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high, oh, ngi kyntiew Trai. Lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. I belong to you. Oh, I belong to you. Oh, I am nothing without you. Oh, hallelujah. Oh, we give you all. We give you all. You be lifted higher, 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 Lord Jesus. Oh, in every trial, in every victory, Lord, in every loss, my soul will sing. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, give you praise. Oh. In every victory, in every trial, my soul will sing, be lifted high. With every heartbeat, all of my life, Jesus, Jesus forever be lifted. In every victory, in every victory, in every, oh my soul, oh, you be lifted high, Lord. With every heartbeat, all of my life, Jesus, Jesus forever be lifted. Ai, te ngin rah ki kti, ngin kyntiew. You be lifted high. You be lifted high. Oh, you be lifted, you be lifted higher, and I belong to you, and I am nothing without you. You be lifted high. Oh, you be lifted high, Lord. You be lifted higher, and I belong to you, and I am nothing without you, Jesus. Trai, ngim long ei ei ko Trai khlem ma me ko Trai Jesus. Ngim long ei ei ko Trai khlem ma me ko Trai Jesus. Namar ko Trai kata ka dei ïa me ban man khraw ko Trai. Bad ïa ngi ko Trai ngin man rit ko Trai Jesus. Te ngin leit lang ban kyntiew ko Trai shapoh kane ka jaka ko Trai. Trai, ngim don ko Trai da kawei pat Trai Jesus. Oh, ngi kyntiew khmih sha me. Oh, nga kyntiew. Oh, long ba la kyntiew Trai. Long ba la kyntiew ïa me Trai Jesus. Jesus, I call on Jesus, the name above all names, highly exalted. To your matchless name of all. To long ïa ki kynti ïa me ko Trai Jisu. Ngin rieh ko Trai ka kyrteng ka jong me Trai Jisu. Your name, oh, your name is my safe place. I run to you, my refuge and my strong tower, my Savior. Your name, oh, your name, oh, is my safe place. Ko Trai ngin phet Trai. I run to you, my refuge and my strong tower, my Savior. No weapon, no weapon formed against me, no evil shall, and every plague, every plague at your name, oh Jesus, Jesus, oh, I call on Jesus, the name above all names, highly exalted. To your name, to your, every knee will bow, and every knee will bow, and every tongue confess in the matchless name of all. Oh, Jesus, your name, your name is my shelter. Oh, your name, who is my shelter. I rest in you. I rest in you. I'm hiding in your shadow, in your shadow. My strength renewed. No weapon formed. Oh, to ngin wai da ka jingngeit. No evil shall. Oh, to ngin pynbna lang. And every plague has to bow at your, oh, Jesus, oh, Jesus, oh, I call on Jesus, the name above all, highly exalted, oh, highly exalted. To your, every knee will bow, and every knee will bow, when every tongue confess the matchless name of all. Oh, to ngin wai, Jesus, oh, Jesus, I call, oh, I call on Jesus, the name above all names, highly exalted, highly exalted. Oh, to your, every knee, and every knee will bow, when every tongue confess in the matchless name of all. Oh, Jesus, oh, to ngin wai da ka sngi ngin wai. Ka kyrteng jong me long jaka rieh. Oh, ka kyrteng long jaka rieh. Ngan phet sha ka, ngan phet sha ka jaka rieh. U ka kut ba skhem, u nongpynim, u nongpynim. Ym don atiar, ym don atiar ban thap pyrshah. Ka bor jingdum leh i leh kam la. Jingïaphem ruh kin dem kyrteng jong, oh, Jisu. Jisu. Pyrta ïa u Jisu. U ktien bakhraw tam. Oh, bla kyntiew, bla kyntiew ka hajrong ïa ka. Oh, baroh kin dem, baroh ruh kin dem. Ngu thylliej ruh un phla ka kyrteng halor ta. Oh Jisu, oh Jisu, nga khot ïa me, pyrta ïa u Jisu. U kyrteng bakhraw, ha kyntiew shajrong, bla kyntiew shajrong ïa kyrteng. Baroh ruh kin dem ka kyrteng, ka kyrteng halor. Oh, to rwai shi shisien. Oh, Jesus, we call upon your name. Oh, Jesus, name above all. Oh, to ïohi ïa ka kyrteng kaba halor. Oh, highly exalted. To you, every knee will bow, and every knee will bow, when every tongue confess the matchless name of all. Oh, to kynmaw lang ïa u Trai, ïa u Trai. Oh, Trai Jisu, Trai. Kyrteng jong me, ko Trai. Oh, ngin rwai, ko Trai, sha me, Trai. Oh, Jisu, Trai. Ngin wan ïa me, ko Trai Jisu. Oh, no weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague cast about at your name. No weapon, no weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague cast about at your name, Jesus. Jesus, I call on Jesus, name above all names, highly exalted. To your name, and every knee will bow, and every tongue confess the matchless name of all. Oh. Ko Trai, ka kyrteng ka jong me, ko Trai, kin dem, ko Trai Jisu. Oh, ka thylliej un phla, Trai. Ki jingïap them, ko Trai, kin dem, ko Trai. Oh, ngin phet sha me, ko Trai. Ko Trai, ngi sngewnguh ïa me. Oh, ngi ainguh ïa me, ko Trai. Namar me long, ko Trai, ka bor, ko Trai. Oh, me long ka kut ba skhem, Trai Jisu. Oh, me long, ko Trai, ka jaka rieh jong ngi, Trai. Oh, Jisu, Trai. Ngi shem tang ha me, Trai Jisu. Oh, no weapon formed, no weapon formed against me, no evil shall befall me. And every plague has to bow at your name. No weapon formed, no weapon formed. Oh, to ngin pynbna lang. No evil shall. Oh, to ngin ngeit ïa kane. And every plague has to bow. Ym don atiar ban thaw pyrshah. Ym don atiar ban thaw pyrshah. Ka bor jingïamleh, oh, kam lah. Jingïap them ruh kin dem. Kyrteng jong. Oh Jisu, oh Jisu, pyrta ïa u Jisu. U kyrteng bakhraw, oh, ba la kyntiew, ba la kyntiew sha jrong ïa kyrteng. Baroh ruh kin dem, u thlei ruh un thrang, ka kyrteng halor ta. To ngin wan Jesus, oh, I call on Jesus. Name above all names. Oh, highly exalted, oh, to your name. And every knee will bow, and every tongue confess the matchless name. Oh, so to sing it one. Oh, Jesus, oh, I call on Jesus, I call on Jesus. Name above all names, highly exalted, oh, to your, every knee will bow, and every knee will bow, and every tongue confess the matchless name of all. Of name rise to sin. No weapon, no weapon formed against me. No evil shall, and no evil, Lord. Every plague cast your bow. At your name, ym don atiar, ym don atiar ban thap pyrshah. Ka bor jingdomleh leh kam la, jingïaphem ruh kin dei kyrteng jong, oh Jisu, Jisu, pyrta ïa u Jisu. Kyrteng bakhraw tam, ba la kyntiew sha jrong ïa kyrteng. Baroh ruh kin dem, u thlei ruh un phla, kyrteng halor ta. Oh, oh, Jisu. Tyrwa ngi kyntiew, Tyrwa ïa me, Tyrwa Jisu. Oh, Jisu. He is Lord, He is Lord. Jesus. He is Lord. He is Lord. He has risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. He is Lord. He is Lord. He has risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. U dei U Trai, U dei U Trai. U la mih pat na jingtep, U dei U Trai. U ki khohsiew ke u thylliej un phla ba Jisu dei U Trai. ïa U Trai. Oh, ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla, ba jingshu dei ïa u. Oh, to ngin rwai sa shisien, u dei U Trai. U dei U Trai. U dei U Trai. Oh, u la mih pat na jingtep, u dei U Trai. Oh, ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla, ba jingshu dei, oh, He is Lord. Oh, He is Lord. Oh, He is. He is. He has risen from the grave. Oh, He has risen from the dead, and He is Lord. And every knee shall bow, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow, and every knee shall bow, and every tongue confess that Jesus Christ is. Oh, sa tang shisien, ki khohsiew kin dem. Oh, ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla, ba jingshu dei U Trai. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, me long U Trai ki trai. Me long U Syiem ki syiem, U Trai. Oh, me long U Nongjop jong ngi, U Trai Jisu. Oh, to ngin ai ka jingthaw kti sha U Trai. To ngin ai ka jingïaroh sha me, U Trai Jisu. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Hato ngin ong lang lehse ïaroh ïa U Trai. We are live. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Blei un khuid ïa phi, phin lah ban shong ha kane ka por. Haleluya. Sngew ka bor jingdum baroh ka la khyllem, amen. Ka bor jingdum kam lah ban leh ei ei ruh em haba ngi pyrta ïa ka kyrteng ka jong Jisu, amen. To ngin ïa pyrta bad nga da ka sur bajam, Jisu lai sien. Wei, ar, lai. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya. Baroh ki jingeh na ka jingim kin khyllem lut, amen. Te kane ka por ngin ïa poi sha kawei ka bynta, ngin ïa lum ïa ka jingainguh. Shuwa ba ngin lum, nga kyrpad ïa i pastor ban pynkyntang ïa ka. Bad hadien jong kata nga aiti ba ïa praise and worship. Ka don kawei ka kali, ka dei ka car kaba phi ïeng ban block ïa ka surok kaba leit nung sha katai ka dong hangtai ha Ïew Rynghep. Lada don hapdeng jong phi hangne, kito ki volunteer kiba dei nabar, peit ka dang don ne? Ka dang don. Ka car ka dei ka ML05, ngam tip katno, 41G, 41 ba Jason, ka dei katno katu ka kali? 4109. Don hangne? 4109. Sngewbha mareh kloi namar ba ngan pynbna shuwa nangne, ngi klet ban pynbna barabor. Sa ngan shim ïa kane ka lad, ïa kane ka por ba sngewbha kat kiba lah, haba phi wan jingïaseng hangne, ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa katai ka parking hangtai hapoh ka surok shatai sha shiliang ba ngin ïeng. Hynrei katba lah hi ngi kwah ba phin peit ba phin ym block ïa ka jaka kaba rung sha ka ïing briew, lymne kaba rung sha ki dong ki shnong jong ki briew. Ba ngin ym ïeng double parking ruh, ngin ïeng beit tang shi lain, bad ngin da peit bha lada kam biang hi ka jaka ïeng, ngin pyrshang hi ka ban wad ka jaka ïeng lada ka long kaba lah shatei sha wah Umkhrah ruh, kan dei ka jaka kaba biang. Namar mynne ki sngi nga leit ha kawei ka ïing hangne, Nga ïohsngew ka don ka complain kaba ki ong sha nga. Te mynta ka sngi pat ngi la ïeng biang, te ka long kaei kaei kabym sngewtynnat, te nga kyrpad ïa phi sngewbha ban peit bha ban ym park ïa ki kali ha ki jaka ki bym dei ban park. Bad nangta de ha kane ka building hangne khmat ruh, na ka liang jong ki trai jong kane ka ïing ruh ki khlem shah ban ïeng kali ha kane ka building hangne, hapoh phyllaw hangne. Scooty lane mano mano ruh, la ka long ba lah na ïeng ha khmat jong kane ka ïing. Kata ka dei ka jingpynbna. Te ngan kyrpad ïa phi ha kane ka por phin ïai shah khyndiat, namar nga don khyndiat ban ai ki jingpynbna kiba donkam ha kane ka por, bad wat leh sngew ei ei, ngi don sa kine ki prayer request hangne kiba bun. Te khnang ban ym slem ngan shim syndon ma nga ha kane ka por ïa ka jingpynbna. Nga kwah ha kane ka por ïa kaba ngan ong sha phi, kham kyrpang eh na ka bynta ki program. Wat la ngi don kane ka jingïaseng ha ka 22 tarik, 23 bad 24 tarik, kane ka anniversary kaba ngi pynkhreh ban pynlong hangtai hapoh Meadow Grande Hall. Ngi la pynkhreh ïa kane naduh ka sngi Friday, kumba nga la dep ong, ka por 6 baje. Te nga shu kwah ïa kaba ngan pynkynmaw ïa phi ba ngin ym pat pynpep ïa ki Bible study. La sngi Tuesday kan don ka Bible study ha ka por 5 shiteng kumba dei ban long. Nangta lashai sha Nongpoh ruh kan don ka jingïaseng kumba ka dei ban long. La Wednesday ruh ngin dang don hi ki Bible study kumba dei ban long. Ngin sa ïa adjust, nangta ka Thursday ruh nga ngeit ngin sa ïa pynbeit, lada ka dang long ngin pynlong haduh ka Thursday ruh. Namar ngi don shibun ki briew kiba lah ïa ka ban leit ban ai ka ktien ka jong U Blei. Ngim kwah ban pynthut noh ïa ki jingïaseng kiba ngi don. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan pynkynmaw sha phi ba ngi sngewnguh ïa U Blei namar kane ka jingïaseng. Bad ngi ai khublei ïa phi baroh kiba ai sha ka kam ka jong U Blei, kiba wan duwai man la ka sngi. Bad nga kwah ba ngan pynkynmaw shibit, ynda la wai kane ka jingïaseng, baroh kito kiba don hapoh ki committee kiba ngi la thung kyrpang na ka bynta kane ka jingïaseng kin sngewbha ban sah. Namar kan dei kaba ngin ïakynduh khatduh shuwa kane ka jingïaseng, ngin ïoh ïa ka ban pynshai bad ban kylli ki jingdonkam baroh. Te ynda la wai kane ka jingïaseng, sngewbha wat leit phet kito kiba don ha ki committee, naduh ki in charge haduh baroh kiba don lang hapoh ki sub committee baroh, sngewbha ban ap, ynda la wai ngin ïoh ban ïakynduh lang ne ba ngin pynlong ïa ka jingïakren shibit ynda la wai kane ka jingïaseng. Te nga khmih lynti ba ha kane ka sngi Friday phin ïa wan lang ha kane ka jingïaseng hangtai. Bad ha kane ka Sunday ngin ym don jingïaseng hangne. Kata ka dei ba nga kwah phin tikna ba ïoh phi wan jingïaseng ne ngin ïa long sha katai ka jaka hangtai hapoh ka hall. Te ngin ai live ïa kane ka jingïaseng, baroh lai tylli ki jingïaseng ngin ai, ngin leh ïa ka live telecast ïa kane ka jingïaseng. Te nga kwah ba phin ïaleh ban beh ha shuwa ka por. To ha kane ka por nga kwah ngan ïalam ïa kane ka jingduwai, ha kane ka por bad ngin sa ïa duwai na ka bynta ka jingainguh. Ngin duwai na ka bynta i Kong Lung, i Kheiñ Khyllia ka kjat, ki la bun palat kine ki prayer request hangne. Ngin duwai na ka bynta i Croswell Kharjana, i don hapdeng ka jingpang syngkai. Nangta ngin duwai na ka bynta i Damewanhi Sariang, ki donkam palat ïa ka jingduwai ha kane ka ïing. Ngin ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei ha ka ïing ka sem ka jong ki. Ngin duwai na ka bynta i Biona Maring, i don hapoh, i don ka jingpang TB, bad i don ka jingpang syngkai. Lehse ngin ym lah ban kynmaw lut ïa ki kyrteng, ngan pule ma nga nangne. Ngin sa ïa duwai lang. Ngin duwai na ka bynta i Kynsai Bha Kharemba, i don ka jingpang blood cancer. Te ngin duwai na ka bynta i Kong Dio Lalu, ba U Blei un pynshai, un lah ban ïeng, bad lah ban ïeng ha ka nongrim kaba U Jisu Khrist bad ïa u khun jong i Bah Jerry Lalu, ki shah teh ha u drugs. Te ngin duwai ba U Blei un pyllait ïa ki ruh kumjuh. Ngin duwai na ka bynta i Joshua Swear, i thrang ban shakri U Trai, bad ngin duwai na ka bynta i Bah Wankit Kupar War, i donkam ïa ka jingpyllait bad ka jingpynkhiah. Nangta ngin duwai na ka bynta i Raja Syngkli, i don ka jingpang, aïu kane? Nga tharai ka dei ka jingpang tonsil, nga tharai bakla thoh, ka dei ka jingpang tonsil. To ngin duwai na ka bynta i Ailinda Kurbah, Vanessa Giovanna, kine ki donkam ka jingoperate kan long success, ka allergy, nangta ki don ka jingpang ba ïong khlieh ruh. Ngin duwai na ka bynta i ïa ini, Nisha Kharbuli, i don ka jingpang kumba 15 snem mynta, ngin duwai lang na ka bynta jong i ruh. Ngin duwai na ka bynta i khun men i dei i khun nyngkong, kumno kumta. I khun nyngkong kynthei ba kyrteng i Lavinia, iba dap 14 snem. Te ngin duwai ba U Blei un pyllait ruh ïa i. Lada ka don kano kano ka jingpang, ngam sngewthuh ithuh ha kane ka por. I don ka mynsiem ban pynïap ruh ïa lade. Te ngin duwai U Blei un leh ka kam ba. Te nga trai phin ym kynmaw lut, te ngin ïa duwai lang shisien duwai ïa baroh, ngan buh kti bad nga ngeit U Blei un leh ka kam ba. Te ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, nga duwai na ka bynta kine ki prayer request baroh kiba ai hangne. Nga la pule da ka kyrteng katba nga lah, A Blei. Bad ko Pa, kum ka jingshakri baroh kawei, katne spah ngut ngi don hangne. Ïa kut lang kawei ko Pa, namar kine ki briew kiba donkam ïa ka jingduwai baroh, A Blei. Me tip ïa ki da ka kyrteng bad, A Blei, haba nga buh kti kine ki kyrteng baroh hangne, nga kren ïa ka jingpynkhiah, nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa ka kam ba, nga kren ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka ïing ka sem. Duwai namar kito kiba pang baroh, A Blei, kano kano ka jingpang ngi beh na kane ka jaka ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Duwai ruh, A Blei ba ïeit jong nga, ha kane ka por, Trai, shi kyntien nga duwai na ka bynta kito kiba ngop ha ka jingdih jingbam, ha ka drugs, ha kano kano ka addiction. Ngi pynkdiah, ngi pynjot, ngi pynkylla ïa ki kut ba skhem baroh. Kren ïa ka kam ba jong ka jingpynkhiah. Duwai ruh, A Blei jong nga, ïa ka jingpyllait ïa ki ïing ki sem kiba don hapdeng ka jingkulmar, ka mynsiem pynïap ïa lade baroh, A Blei, ngi beh kano kano ka jait spirit kaba ïaleh ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Duwai ruh kyrpang, A Blei, namar kito kiba don ka jingshitom, Trai, ka jingmut jingpyrkhat, men pyllait, men pynkhiah. Kynmaw ruh, A Blei, kito ki briew kiba kwah ban shakri ïa me. Ai ko Pa ba kin nang ban aiti lade ban wad ïa ka khmat ka jong me. Kin don kin, Trai, ka jingshai ba kin ïoh ïa ka jingshakri kaba kut katkum ka ktien ka jong me. Nga duwai kyrpang ruh, A Blei, men shimti ko Trai ïa baroh kine ki briew kiba ngi la jer kyrteng, ba ngi la pule. Ngi da ngeit, A Blei, kan jia ka kam ba ha kane ka jingduwai lang ka jong ngi ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ko Pa, nga duwai ruh, A Blei, ha kane ka por na ka bynta kine ki jingai ïa kaba ngin sa lum ha kane ka por na ki khun ki jong me. Ngi ainguh ïa me ko Pa hapdeng jong kane ka jingshakri. A Blei ba ïeit, ba ngi khlem don ko Pa kano kano ka jingbankhia ïano ïano. Bad ngi da kyrpad, A Blei ba ïeit, ba kin rung sha ka jingai kaba da ka jingaiei. Trai, A Blei, ba kin ym leit sha ka jingai kaba da ka hukum. Nga duwai, A Blei, ba kin rung sha ka jingaiei ka jong me. Ba kita kiba bet shibun kin ïoh ot shibun. Ba kita kiba bet khyndiat kin ïoh ot khyndiat. Bad me ong na ka ktien ka jong me, kat kaba ngi thmu ha ka dohnud ngin ai. Ym da kaba pynbor, hynrei da ka dohnud kaba kmen. Namar me long U Blei uba sngewbha ïa ki briew kiba ai da kaba kmen. Trai, don hangne, A Blei, ki bym lah ban ai ruh ko Trai. Nga duwai men da kyrkhu noh ïa ki, A Blei, da ka jingkyrkhu ka jong me. Trai, nga duwai kito kiba ai baroh, A Blei, kyrkhu mynta ka sngi. Pynlong ba ka jingai jong ki kan ktah ko Trai ïa ka hima ka jong me, ban pynïar, ban pynroi, bad ba ka kam ka jong me kan nang ïaid shakhmat. Nga duwai kyrpang, A Blei ba ïeit jong nga, hashwa ïa kaba ngin lum, nga da pynkyntang ïa kine ki jingai baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kan da long kaba khuid, kaba kyntang, kaba ngin lah ban pyndonkam beit na ka bynta ka kam ka jong me. Bad ngi ngeit ko Pa Blei, ngi long accountable ha kane ka liang ko Pa, ha khmat jong me, A Blei. Trai, nga da aiti noh ïa kane ka por, khamtam ko Pa nga duwai kyrpang, A Blei, ha kane ka por, ïeng na kane ka jaka ko Trai. Hadien ba ngi la mane ïa me, hadien ba ngi la rwai kham slem ko Pa, A Blei, me pynkhreh ïa ki ïing ki sem, me pynkhreh ïa kane ka jaka hangne, ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba don ha la ka jong ka jong ka jingdonkam. Trai, men pynshlei ïa u shakri jong me uban sam ïa ka ktien ka jong me. Kan don ka anointing kaba khraw kaban ïashem ïa ka jingdonkam da ka ktien kaba khuid ka jong me. Bad ngi da kular ko Trai ïa kaba ngin da phikir bha, ba ha kawei pa kawei kaba me leh, A Blei, men ïoh lut ïa ka burom, A Blei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Is anyone with you? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave. He is David's root and the Lamb who died to ransom the slave. And is he worthy? Is he worthy of a blessing and honor and glory? Is he worthy of this? He is. Does the Father, does the Father truly love us? Does the Spirit move among us? And is Jesus our Messiah, holds forever those he loves? He does. And does our God intend to dwell again with us? He does. Is anyone worthy? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? Oh, the Lion of Judah conquered the grave. He is David's root and the Lamb who died to ransom us from every people, from every people and tribe, every nation and tongue. He has made us a kingdom and priests to God, to reign with the Son. Is he worthy? And is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy of this? He is. Nga ngeit phi la pynkhreh la ka dohnud ban sngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei, amen. Ka la poi ka bynta kaba khraw ha ka jingim ka jong ngi, ka ktien kaba thaw dur ïa ka jingim ka jong ngi, ka ktien kaba pynthymmai bor ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, amen. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba rah ïa ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por, shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi sngew donkam ban duwai, ban pynkyntang ïa lade ba kaei kaei kaba ngi ïohsngew na u shakri jong U Blei, kaei kaei kaba U Mynsiem Bakhuid u la buh ha ka dohnud ka jong i, kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingmyntoi ka jingim jong ngi, amen. To ngin ïa duwai. Haleluia, Trai ba kordor, ngi da sngewnguh ïa me keiñ ko Trai ha kane ka por ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me keiñ ko Trai. Ka ktien ka jong me keiñ ko Trai kaba long ka jingbam ïa ka mynsiem ka jong ngi keiñ ko Pa. Ka jingbam kaban tei keiñ ko Trai ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngin nang lah keiñ ko Pa ban ïeng ha ka bor ka jong me, ban pynkhraw, ban ïaroh tang ïa me, ban shakri ïa me keiñ ko Trai. Ba ka jingeh, ka jingïaleh baroh keiñ ko Trai kin man rit, namar ka ktien ka jong me kaba lah ban thaw dur ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi pynkyntang noh ïa lade keiñ ko Trai ha khmat ka jong me Mynsiem Bakhuid. Ngi ngeit keiñ ko Pa kaei kaei kaba ngin ïohsngew ha kane ka por keiñ ko Trai, kan da thaw dur ïa ka jingim ka jong ngi, kan da lah ban pynkup bor ïa ngi keiñ ko Pa. Haba ngi mih na kane ka jaka ruh keiñ ko Trai, ngin mih ki briew kiba la pynthymmai. Ngi aiti beit ïa kane ka por ki ksang ti ba im ki jong me ko Pa. Haleluia, haleluia. Te ha kane ka por nga aiti noh ha i Bah Iban. Te katba i dang wan to ngin ai ka burom sha U Blei, to ngin thap kti. Haleluya. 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 Phi kmen em ïa ka janmiet? Amen. To ngin pyrta da ka dohnud kaba kmen bad da ka sur kaba jam. Haleluya. Lai sien. Wei, ar, lai. Haleluya. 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 To ngin ai ka jingthap kti ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha kane ka janmiet. Nga ainguh ïa U Blei ba sa shisien pat u pynlah ïa ngi kumne, ïa nga uban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ïa phi kiba don ha kane ka jaka, shabar, shajrong, phi kiba don ha ïing ha sem. Nga pdiang sngewbha ïa phi, nga ai khublei ha ka kyrteng kaba don bor tam U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Te kane ka por kumba i la duwai i chairman, ha ka jingshisha nga la don ha ka dohnud jong nga ba ngan duwai. Tangba nga ngeit ujuh U Mynsiem Bakhuid u don ha i chairman ruh ha kane ka por. Te i la duwai ba ngi la khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ba ngan kren ïa kaba don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid ha kane ka janmiet. Ba nga duwai, hadien ba nga tip ba nga ïoh ïa kane ka program, nga duwai. Bad nga la da duwai shisha, ym dei ba nga kop. Hynrei ka burom kan leit sha U Trai. Da ka jingai ei ka jong U Trai nga wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Bad ha kine ki bnai, kine ki sngi kiba la leit, kine ki taïew, ka don ka jingpynkhih ha ka dohnud jong nga shaphang ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Bad kine ki taïew kiba la leit, wat ha ka jingïaseng samla ruh nga kren ïa kata. Wat shatei sha ki branch jong ngi kiba ngi don kylleng ruh, nga don ïa ka ban sam ïa ka ktien jong U Blei, nga hikai, nga kren ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Wat mynta ruh ngan kren ïa kaba ïadei bad ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Ha kine ki sngi, ha ka jingduwai bad ha ka jingïohi ïa kane ka pyrthei, ka bym pat ithuh ïa U Trai Jisu bad ruh ïa ki Khristan kiba la pdiang ïa U Trai Jisu, nga i dei tang kane kawei kaba lah ban pynïapher. Ba kata ka dei ba ngi don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Ba nga duwai ba mynta ka sngi ngan ym kren ma nga, nga kwah ba ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid kan hikai ïa phi bad ïa nga uba hikai. Ba nga kwah phin peit ïa ka Baibl jong phi na ka Salm kaba 23. Ka dei ka Salm kaba pawnam, kaba ngi la lyndet naduh ki jingïaseng khynnah. Ngi la kren ïa kine ki jingïaseng kiba pher bapher. Bad ngan pule ïa kane ka Salm, ngan sa ai ruh ïa ka kyrteng jong ïa kane ka khubor, lehse ka jinghikai ïa kane ka janmiet. Ka Salm kaba 23 ka dei ka Salm ka jong u David, ka ong kumne: U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang bajyrngam. U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. U pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga. U ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Shisha la nga ïaid ruh ha ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar me don ryngkat ma me bad nga. U diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Me siang ka miej ha khmat jong nga, ha khmat ki nongshun jong nga. Me la sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang, ka khuri jong nga ka shlei. Shisha ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh ki sngi ka jingim jong nga, bad ngan shong ha ka ïing jong U Trai junom. Nga kwah phin pynbud da ka sur kaba jam ïa kane ka dkhot kaba san. Kane ka bynta kaba shapoh jong ka dkhot kaba san, nga ai kyrteng ruh kumne ïa kane ka jingkren: Pynbud da ka sur kaba jam bad da ka dohnud kaba phi da thrang shisha ïa ka jingpynsleh. Ong, me la sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang, bad ka khuri jong nga ka shlei. Haleluya. Kata ka dei ka kyrteng jong kane ka jingkren, kane ka janmiet. Me la sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang. Kane ka dei ka Salm jong u Syiem David. Ba u Syiem David u dei u briew ba khraw palat ha ka Testament kaba rim. Bad la sei biang ïa u ruh sha ka Testament kaba thymmai, namar u dei u briew ba khraw palat. Wat la u don shibun ka jingduna ha ka jingim, phi tip bha ïa u Syiem David la kren, la hikai shaphang jong u ha kiba bun ki rynsan jong ki jingïaseng. Ngi tip bha shaphang u David, ngi la pule ruh shimet ha ïing. Ba ngi ïohi ba u don ïa ki jingduna, hynrei kaba khraw tam kam dei ka jingduna, ka dei ba u dei u briew jong ka jingpynsleh. Bad u David u dei u briew jong ka jingpynsleh. Haba nga kren jingpynsleh, nga kwah phin pynleh jingmut ïa kane. Haba nga ong jingpynsleh lane anointing, nga kwah phin pynleh jingmut shaphang ka umphniang kaba don ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga kwah phin concentrate lane phin pynleh jingmut ïa kata. Kaei ka jingpynsleh? Phi tip ne em? Ha ka jingshisha nga la syier ban kren ïa kane. Ngan ïathuh ïa phi ïa ka thma kaba don ha ka jabieng jong nga. Ha ka por ba U Blei u ong kren beit da kane, lane ka don ka jingpynkhih, ka jingpynkhih ha ka dohnud ba dei ban kren ïa ka jingpynsleh. Nga kynmaw ïa i pastor ba i la hikai bha detail ïa ka jingpynsleh ha ki Bible study every Tuesday. Bad nangne ruh i la kren ïa ki sngi Sunday. Bad nga ong, A Trai, kumno ngan leit kren ma nga? Ki la ïoh lut ïa ka jingbam kaba ai pastor. Hynrei ha kata ka jingduwai bad ka jingïaleh thma, O Trai, kin ïoh aïu shuh thymmai na nga? Trai, kaei Trai kaban dang thymmai nalor kaba ki la ïoh? Hynrei ha kata ka jingïaleh thma jong kata ka, ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga ïoh ïa kawei ka ktien. Bad kata ka ktien ka dei kane. Compare lada kren mano mano ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ka dei ba U Blei u ong ban kren, kren beit. Haleluya. Nga kynmaw ïa u Jeremiah u ong, Trai, me jied ïa nga, nga dang rit palat. U ong, em, wat ai daw ba me dang rit. U ong ba ngam nang kren, u ong, wat ai daw ba mem nang kren. Haleluya. U ong, shu kren beit ïa kaba nga hukum. Namar balei? Ngan don ryngkat bad me. Haleluya. Bad nga tang ïa kane kawei nga duwai. Lada kren ïa kaei kaei ruh na ka ktien jong U Blei, ngam kwah ban shu kren da ka jingstad briew. Nga kwah ba kan don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ba ka dei ta ka jingduwai ha kane ka sngi ruh. Bad ngan sdang ïa kane ka jinghikai kumne. Phi, nga ong ïa u David u dei u briew ba khraw palat haduh katta katta. Ma u don ïa ka jingpynsleh kaba khraw. Hi, ka jingpynsleh teng teng ha kane ka pyrthei charismatic, ngan ong kumta. Kane ka pyrthei full gospel kaba ngi ïakop. Bad teng teng ngi kum ïakren beiñ ïa kiwei ruh. Ngan kren ïa kane. Ka jingpynsleh kam dei kato kaba ngi shu mut ba shu ïakyllon hangne, wat lada ka dei kato ruh. Nga mynshuwa ïa ka jingpynsleh ngam sngewthuh, ngan ïathuh khyndiat ïa ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga dei u briew ba leit jingïaseng naduh dang rit, la kha ka ïing Khristan. Ngi mih ruh na ka ïing kaba don burom, ngam kop, ngim da dei kiba leh kulmar ha ïing ha sem. Ba ngi leit jingïaseng. Bad u dang rit ngi smat jingïaseng, ngam pat da kynmaw than ban pep jingïaseng. Bad ngi involve, bad ngi long active haduh katta katta ki jingïaseng. Hynrei phi tip ne em, nga khlem tip ei ei shaphang ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Ha kawei ka sngi ngan ïathuh ïa phi, nga sngew comic. Nga ïeng ha kawei ka dukan. Nga poi ïakren bad iwei i kong iba la kham rangbah. Bad i kylli ïa nga shaphang ka jingim, ngi ïakren, bad nga sngewtynnat ban kren shaphang U Blei. Bad i ruh i dei i briew iba shakri pleng. Ba nga sa tip pleng i don kawei ka jingshakri jong ki charismatic. Bad ba i kylli jingkylli shaphang U Blei, nga ruh nga sngewtynnat bad ba ngi discuss, ba ngi don ka jingïasyllok hangta. Bad ba khatduh i ong, nga sngewtynnat bah ïa phi. Ba phi smat leit jingïaseng, phi smat pule Bible, bad phi minot, bad phim da dei uta u briew ba leh kulmar, bad hangta ka jingïakren ka nang sngewtynnat, hynrei ba khatduh i ong, hynrei phi dang duna kawei. Ba nga ong, kaei? I ong, phi khlem pat ïoh ïa ka jingpynbaptis jong U Mynsiem Bakhuid, bad phi khlem pat tip ei ei ruh shaphang ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ha ka dohnud jong nga nga ong, batai stad. Nga la dom, namar nga kop te ïa kato ka jingim bha lajong. Nga kop ïa kato ka jingleit jingïaseng lajong. Nga sngew biang, ngam beiñ ïa lade hangta, ngam beiñ ïa phi ruh kiba sngew kumta. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, hadien ba phi la pdiang ïa U Trai Jisu Khrist, kaba donkam tam hadien ba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, ka dei ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi ïaid khlem jingpynsleh, ka dei kaba kordit ïa ka jingim jong ngi, wat lada ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist ruh. Ai nguh ïa U Blei ba ha kawei ka snem nga mad shisha ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Bad nga kynmaw ïa itu i kong, nga ong, map A Trai, nga la kum beiñ ha tu ka por. Nga khlem ïoh lad shuh ban ïakynduh ïa itu i kong. Hynrei ïa ka jingduwai nga pan map. Bad nga ngeit ka dei ka jingpynïakynduh jong U Blei. Nga ngeit ka dei ban long kumne ka jingim. Haba U Blei u thmu ban pynpoi ïa ngi shano shano, u pynïakynduh ïa ki briew kiba dei. Teng teng ki kren phi lah ban mong, hynrei ki kren da ka jingshisha. Tangba ka ktik ïa ka dohnud jong phi ba phin poi sha ka jingthmu ka jong U Trai. Amen. Ka ktien jong U Blei ka kren naduh ka Old Testament lane ka Testament Barim shaduh ka New Testament, ka Testament kaba thymmai, tang shaphang ka jingpynsleh. Um ju pyndonkam ïano ïano ruh U Blei khlem da pynsleh shuwa. Dei kata ka daw ba nga ïam ha ïing, nga ong, A Trai, me shah ïa nga ba ngan kren ïa ka ktien ka jong me. Ngam kwah ban kren khlem ka jingpynsleh jong me. Ngam kwah ban leit jingïaseng khlem ka jingpynsleh. Wat nga pyrkhat ïa kine kiba tem hangne, kine kiba rwai, kine ka worship team. Ki la wan ïarap naduh Jowai bad nga sngewtynnat ïa kata. Ka don ka anointing nga ïohsngew. Bad nga ïohi ba pleng. Wat kane ka jingtem jingrwai. Wat lada ngi nang rwai katno katno ruh. Wat lada ngi don skill ban tem ïa ki instruments katno katno ruh. Hynrei lada ym don jingpynshlur, ka dei tang ka entertainment. Wat ngi kiba kren ktien U Blei ruh, lada ngi shu kren la ka kren khlem jingpynshlur, kam poi shano shano ruh. Ngam da kren eh tang ïa kiba ïeng nangne. Nga kren ïa phi ruh. Nga kren ïa phi ruh kiba don ha ki ïing ki sem. Nga kren ïa phi kiba don ha ki jaka pule. Nga kren ïa phi kiba don ha ki business. Nga kren ïa phi wat ïa kine ki longkmie kiba dei tang ki housewife. Nga kren ïa phi kine kiba trei bylla. Kat shaba phi don, phi donkam ïa ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Khlem ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid, ka long kaba ma palat katta katta. Ngan sa pyni ïa phi kham shadien. Ngi hadien ba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, nga kwah phin shai kdar ïa kane kawei. Phi u khlem pynim lehnohei ïa phi. U don ïa ka jingthmu bad ka plan kaba khraw palat. Iwei pa iwei briew ngi don ïa ka jingthmu, ngi don ïa ka purpose da ka ktien phareng ngi ong. Kata ka jingthmu ka jong U Blei kaba khraw palat. Bad don ki briew kiba shem ïa ka purpose, don kiba khlem shem ïa ka jingthmu, don kiba ïap noh khlem da pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Trai. Ba nga ïathuh ïa phi, don kiba shu tip byrngut byrnget. Tangba lada ka long kumno kumno ruh, ban pyndep ïa ka purpose ka jong U Blei, donkam ïa ka umphniang jong ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Dei kane ngin sa duwai shibit. Namar ka jingpynshlur ka dei kaba u Billy Graham u ong, nga burom palat ïa u briew jong U Blei uba khraw, baroh ngi ïa tip ïa u Billy Graham. Ha ka por ba u kren ïa kawei ka jingkren u ong kumne. U ong, nga duwai baroh shi miet katba nga ïalap tang shi kynta tam. Namar u ong ban to preach the word of God without the anointing is dangerous. Ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban hikai khlem ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid, ka dei kaba ma palat palat. Naduh katta katta. Na kata ka daw nga kwah ban kren ïa kane ka jingpynshlur. Ka kitab Isaïah ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 27. Kane ka dei kaba pawnam ha kaba ngin da kren shaphang ka jingpynshlur. Ym ju don uwei ruh u briew uba kren ïa ka ktien jong U Blei haba u kren ïa ka jingpynshlur khlem da kren ïa kane ka dkhot Baibl. Bun na pdeng jong phi phi tip ïa kane. Isaïah 10:27. Ka kren ba ka jingpynshlur ka pynjot noh ïa ka lyngkor baroh. Haleluia. Lada don na pdeng jong phi phi don ïa ka lyngkor. Nga kren ïa ka lyngkor kaba wan na u Soitan, ngam kren ïa ka lyngkor kaba u Jisu u ai ïa ngi. Nga kwah phin ïaid ïa ka jingim ym dei khlem lyngkor, ngi don lyngkor, ngi hap ban exchange ïa ka lyngkor jong ngi kaba khia bad kata ka lyngkor kaba jem kaba u Jisu u ai halor ka diengphna. Haleluia. Ka don ka lyngkor kaba khia ïa kane ka ryndang jong ngi. Phin da pule ïa katu ka kitab Isaïah. Ka don ka lyngkor kaba sngew kum ban kdiah kane ka ryndang. Bad kane ka khlieh sngew kum ban pait. Bad hangto u Isaïah u ong, dei ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid kaban pynjot noh ïa ka lyngkor baroh. Lada don na pdeng jong phi phi sngew khia ka khlieh. Namar phi bun ka jingïaleh kaba eh. Phi don ka jingïaleh kaba ym lah shuh ban batai teng teng. Ki briew kim sngewthuh shuh. Wat ki briew jong U Blei ruh ki khlem sngewthuh shuh. Ha ïing ha sem ruh ki khlem sngewthuh shuh. Tangba phi shimet phi sngew kum ban sangeh ïa kane ka khlieh. Namar ka jingïaleh palat haduh katta katta. Ngan ïathuh ïa phi, lada ym don lad shuh, dang don kawei ka lad. Bad kata ka dei ka jingpynshlur. Lada phi don jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid, kan pynkdiah, kan pynjot ïa katu ka lyngkor kaba dei na u Soitan. Phi don ka jingpang, phi don ka addiction, phi don kano kano ka jingïaleh. Hangta dei da ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid kaba lah ban pynkdiah ïa ngi. Haleluia. Ka jingpynshlur, kumba nga ong ïa phi mynne, kam da dei than katu kaba ngi ïa lyndet ïa U Blei teng teng. Teng teng ngi ïa khot shakhmat, ngi ïa duwai, don ba khynñiuh, don ba ïam, don ba kyrthat hangne. Hooid, katu ka dei ka jingtrei jong U Blei, ngam ong ba kam dei. Tangba teng teng, i kumba ngi la lyndet ïa ka jingpynshlur tang ha katu ka jingïakyllon hangne. Em, kam dei tang katu. Lada ki don ki briew jong U Blei kiba duwai nangne, bad ba ki buh kti kiba pang, bad lada kiba pang ki ïoh khiah, ym dei ba ki triem duwai, dei ba ka don ka jingpynshlur. Lada don na pdeng jong phi kiba don ha ka jingïaleh kaba jur shah teh shah khum, bad ba ki duwai ki briew jong U Blei nangne, bad ba phi ïoh ïa ka jingpyllait, ym dei ba ngi triem buh kti, em, dei ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Bad ka jingjop mynsiem ruh sha ka hima jong U Blei kam dei ba ngi triem khroh ïa phi ba phin ong pdiang ïa U Jisu, sngewbha pdiang, em. Ka dei ba ka don ka jingpynsleh. Bad nga ngeit phi wan jingïaseng hangne ruh dei ba ka don ka jingpynsleh, ym don ba pynbor ïa phi. Namar don kiba ïathuh ïa ngi ki shu mih tuh na ïing, ki shu mih rieh na ïing namar ki kwah palat ban wan shane. Nga sngewnguh ïa U Blei ba phi don ïa ka jingshlur. Namar ban ïadei bad U Blei hap ban shlur. Ka jingshlur bad ka jingnud ka don jingïadei bad U Blei. Bad ngi khlem pynbor ïa phi, phi wan hapdeng jong ka jingeh. Ym dei ba ngi bhabriew ma ngi nangne. Ym dei ba ngi triem tem triem rwai, wat la kata ka dei kaba donkam. Ki la ïa kham lah ruh ïa kata. Hynrei em, ngim kop ïa kata. Ngi kwah ba phin da rung hangne, phin ym shem ïa ki briew, phin shem ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki lights ruh hangne nga i mynne, nga realize kynsan ba ngi don ïa kine ki lights kumto. Ngam ju kham pyrkhat, nga ïohi tangba nga khlem pyrkhat bha. Mynne nga pyrkhat, nga ong ngi la pynitynnad ïa ka stage, ngi buh ïa ki lights. Ngan ïathuh ïa phi, lada ym don jingpynsleh kan long kum ka club. Namar club ruh don disco lights. Ngam kwah kumta. Nga kwah phin da wan hangne ngin pynitynnad ïa ka jingshakri jong U Trai. Amen. Ngin leh bha, te ka daw ngi riam style namar ngi kwah ban leh bha na bynta U Trai. Tangba lada shu leh style khlem jingpynsleh kam poi shano shano ruh. Ka jingpynsleh ka dei kaba donkam palat haduh katta katta. Ka jingpynsleh, ngan pule ïa phi na ka kitab kaba nyngkong ka jong Samuel ka lynnong kaba 9. Ba nyngkong Samuel, buh lypa ïa ka lynnong kaba 9 bad kaba 10, ngan kren lang ïa kato baroh artylli. Balei ngi donkam ïa ka jingpynsleh? Ma ka don ka jingthmu kaba khraw na U Blei. Hangne ka Baibl ka ïathuh, ba nyngkong Samuel 9, ngan pule naduh ka dkhot kaba 16, ngan sa poi pat sha ka lynnong kaba 10. Buh lypa, buh mark lypa ïa ka Baibl jong phi, wat phi kiba don ha ïing ruh. Ngan pule ïa kane. Ka Baibl ka ong kumne: Lashai hamar kane ka por ngan phah sha me ïa u briew uba na ka ri Benjamin, te men pynsleh ïa u ban long u nongïalam halor ki briew jong nga ki Israel, ba un pyllait ïa ki briew jong nga na ka kti jong ki Philistia. Pynbud bad nga ïa kane, nga sngewtynnat ban phah pynbud namar kan rung sha ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ong kumne, ong men pynsleh ba un long u nongïalam ïa ki briew, bad un pyllait ïa ki briew na ki kti jong ki Philistia. Haleluya. Kane ka kren shaphang u syiem Saul. Ngan ym da kren shuh ïa ka background, ma ngi la ïa tip lut ïa kane. Bun na ngi ngi ïa tip. Hangne U Blei u kren ïa u prophet Samuel uba khraw, bad u ong leit pynsleh ïa u Saul. Bad don ka daw artylli, ngan sa pyni shuh ïa ki daw kham hadien. Artylli ka daw ba U Blei u ong pynsleh. Nangta ka daw nga kwah phin ïit ïa lade kumne. Lada U Blei u la pynsleh ïa phi, ainguh ïa U Blei. Lada phi khlem pat sngewthuh bha ïa ka jingpynsleh, ai ba kane ka sngi kan dei ka sngi kaba phin shai kdar shaphang ka jingpynsleh. Bad nga kwah ba phin ïohi kumne, lada ka dei ba U Blei u pynsleh ïa u Saul, u don ka jingthmu. Lada u pynsleh ïa ngi, u don ka jingthmu. Haleluya. Hangne ka Baibl ka ong kumne, men pynsleh ïa u Saul uba na ka ri Benjamin, u ong ïa u Samuel. Samuel dei prophet jong U Blei. U ong pynsleh ïa u Saul ba un long syiem. Don artylli, phin da pule kane ka lynnong kaba 9. Artylli ki daw. Ka daw kaba nyngkong ka dei ba un ïalam ïa ki briew. Bad kaba ar, ba un pyllait ïa ki briew na ki kti jong ki Philistia. Nangta ka daw ngan ïathuh ïa phi, lada ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban ïalam ïano re ïano, lehse ïing sem, lehse ka business kaba ngi don, ha ka jaka pule kaba ngi don, lane ha kano kano ka khep, lane ka jaka kaba U Blei u buh. Lada ka dei ba ngin ïalam, wat ki politician jong ngi, da kaba burom nga kren, lada ka dei ba kin ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, wat ïa ki briew jong U Blei kiba dei ban ïalam ïa u langbrot shibun, lada ym don jingpynsleh, phin ym lah ban ïalam. Bad hangne ka Baibl ka ong, U Blei u, lyngba u Samuel u pynsleh, da u la dep pynsleh ïa u Saul. Dei kawei ka daw ka dei ba un ïalam. Ngan ym kren slem ïa kata. Phi ki kmie ki kpa, khyndiat ngan shu kren ïa kane da kaba burom. Lada ka dei shisha ba phin pynïaid ïa ka ïing bad ïa ki khun ki kti, lada ym don jingpynsleh, phin ym lah. Ba ngi hap ban wad ïa kane ka jingpynsleh man la ka sngi. Bad kaba ar ka point hangne. Ka ong pynsleh ïa u Saul na ka daw ba un pyllait ïa ki briew jong nga. Haleluya. Ma ngi shah teh shah khum. Ki khun Israel hangne ki shah teh shah khum. Ki don la la ka jong ka jingshah teh. Bad nga sngewtynnat ïa U Blei ba u jied ïa u Saul, bad u ong pynsleh ïa u Saul. Namar un pyllait ïa ki briew jong nga. Ngan ïathuh ïa phi, U Blei jong ngi u dei uba leh kumne. U ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki khun Israel. U ïohsngew ïa ka jingïam jong ki khun Israel ba ki shah banbeiñ. U ïohsngew ïa ka jingjynjar jong ki khun Israel. Hynrei u khlem jied ïa ki khun Israel, u khlem jied ïa kita kiba lynñiar, u jied ïa u Saul. Kaba mut kumne, U Blei haba u pynsleh ïa nga bad ïa phi, kam dei ba phi triem duwai. Dei ba u kwah ban pyllait ïano re ïano. Don ki bahaïing jong phi kiba dang shah teh. Don ki paralok jong phi kiba dang shah teh. Don ki briew kiba phi ïohi kiba dang shah teh. Bad i kumba ki biang ka jingim, hynrei phi tip ka dohnud jong ki ka ang ha khmat jong U Trai. Bad ka lynñiar, bad U Blei jong ngi u ong, nga ïohsngew da ki shkor jong nga ïa ka jinglynñiar jong ki khun. Bad ïa u Moses u kren kumta. U ong, Moses, leit ma me, nga jied ïa me, men pyllait ïa ki khun Israel, namar ka jinglynñiar jong ki khun Israel ka la poi shaduh ki shkor jong nga. Ka jingpynsleh lada shu kren beit, ka don jingïadei tang khyndiat bad ngi. Hynrei kaba kham bun ka dei bad kiwei pat ki briew. Lada ka dei ba phin long jingkyrkhu ïa ki briew, nai shu ïakhroh, nai shu ïaleh oiling, nai leh da ki trick pyrthei. Don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Kam da donkam ba phin da bun ka pisa, phin da bun ka jingstad, phin da biang ka kyrdan, wat la da kita ki dei kiba donkam. Kam da donkam, phin da donkam, phin da don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Tang kata ka la biang ba U Blei un ïoh ban pyllait ïano re ïano. Haleluya. Kito ki dei ki point artylli kiba nga kwah ban kren, nga kwah ban poi noh sha kane ka lynnong kaba 10. Nga kwah phin plied na ka Baibl jong phi, 1 Samuel kaba nyngkong, Samuel 10. Ba ka Baibl ka ong kumne: Ynda kumta u Samuel u la shim shi tyndong ka umphniang, bad u la theh ïa ka halor ka khlieh jong u. Bad u la doh ïa u bad u la ong, hato U Trai um shym la pynsleh ïa me ban long u nongïalam halor ka bynta jong u? Ngan pule ïa phi na ka dkhot kaba 5, kane kham shapoh. Bad u paidbah ki nongïathuhlypa ki da hiar na kata ka jaka ba jrong. Ki da don ruh ha shuwa jong ki da ka bela, da ki kynjri, da ka sharati bad da ka duitara. Bad ki dang ïathuhlypa. Bad u Mynsiem jong U Trai u wan jur ha me. Bad me hi ruh men ïathuhlypa lem bad ki. Bad yn pynkylla kum uwei pat u briew ïa me. Haleluya. Kane kaba nga kwah ban kren. Nga kwah phin pynbud ïa nga ïa kane kawei. Ong bad u Mynsiem jong U Trai un wan jur ha me. Me hi ruh men ïathuhlypa bad yn pynkylla ïa me kum uwei pat u briew. Da ka Baibl phareng ka ong, you will be changed into another man. Ba kane ka dei ba ktah ïa ka dohnud jong nga. Namar teng teng ngi kwah palat ban don jingkylla. Namar phi i la ka jong ka jingim nga ngeit ngi don jingduna, ka dei ne em? Ngam ngeit phin shu angel hok hangne baroh. Ngi don jingduna, ngi don jingïaleh, wat la dang ïeit ïa U Trai ruh. Bad ngi kwah ban kylla dur, ka dei ne em? Ngi kwah te ban ym long shuh kato ka jinglong kaba ym itynnad, kato ka dei ban kynriah na ka jingim jong ngi. Bad ngi ïaksaid ïa kata jan man la ka sngi. Ba nga don iwei i paralok, nga da kren ïa kane, nga sngew komik. Lehse u lah ban don hangne ruh, nga ngeit un map ïa nga, ngan ym ïathuh ïa ka kyrteng ka jong u, ngan ïathuh tang ïa ka lynti ïaid. Une u paralok jong nga u ïathuh ïa ka lynti ïaid jong u, kaba mynshuwa ba u dang ïaid pyrthei, u dang dih ïa ka bym dei, u dang bam ïa ka bym dei. Bad u dang ïaid ïa kato ka lynti kaba pyrshah ïa U Blei, hynrei mynta, ainguh ïa U Blei, u la shem ïa U Trai, U Trai u la shem ïa u, bad u la shakri ïa U Trai. Bad mynshuwa u ïathuh u ong kumne, u ong nga don ïa kane ka jingkyrni kaba dih sikret. Bad u ong nga la pyrshang ban pyllait noh ïa lade nangne na kata ka jingdih bad na kata ka addiction. U ong nga la pyrshang katba lah. U ong nga la pyrshang, u ong nga tip te ba dei ban kylla ba mut. Nga tip te ba une U Blei u dang ailad beit man la ka sngi ba nga dei ban kylla ba mut. Bad u ong nga kwah shisha ban kylla ba mut. Bad u ong nga duwai. Bad da nga duwai ban lait na kata ka jingdih sikret, u ong haduh ba u la jngem, u la khlaiñ palat ka dih sikret, la jngem ka dur khmat. Bad u ong nga duwai man la ka sngi, u ong nga leh kumne ha ïing. A Trai, last une. Nga sngewthuh ka rukom action jong u. U da leh sha bneng, a Trai, last une, a Trai. Nga tip nga dei ban kylla ba mut. Ba u ïaksaid hangta. Shu las shi las. Tangba ym las shuh lano lano ruh. Bad ha kawei ka sngi u ong nga poi ha u bnai March. U ong nga kut jingmut ba tang ha u bnai March ngan dih sikret. Ba u ong Trai, shah ïa nga tang ha u bnai March las. Hynrei da poi ha u April u double. Bad hangta nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ba teng teng ngi ïaksaid da kane ka bor briew jong ngi. Phi ïaksaid da kane ka jingstad pyrthei. Ngi ïa bam ïa kito ki chewing gum kiba ong mo ba u ïathuh tu paralok jong nga hi. Da don uta u chewing gum uba lah ban pynjah ïa kata ka jingkwah dih sikret. Ba ngi leh da ki rehabilitation center, ka dei kaba donkam ngam beiñ. Donkam lut ïa kita ki jingstad briew. Donkam lut ban ïarap ïa ki briew kiba kwah ban lait. Donkam lut. Tangba hangne ka Baibl ka ong ba lada phim shem ïa ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid, phin ym kylla da kawei pat. Haleluya. Hangne ka ong ïa u Saul la pynkylla dur da uwei pat u briew. Haleluya. Lada ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngin kylla dur shisha, ngi donkam palat ïa kane. Ba kata ka dei ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ngan pule shuh shuh ïa ka Baibl ka ong kumne. Ngan pule na ka dkhot kaba 9. Ka Baibl ka ong kumne, na kajuh ka lynnong kaba 10. Ka ong haba u la phai dien ban leit noh sha u Samuel, kaba mut u ong bye bye, u Saul une. U ong bye bye u Samuel. Ka Baibl ka ïathuh kumne. U Blei u la ai ha u da kawei pat ka dohnud. Haleluya. Ïa ka dohnud jong u briew, ym don ba lah ban pynkylla mano mano ruh. Don uwei u briew iba wan ïathuh ïa nga. I ong nga ïasyllok ïa la u jong u kurim, ïa la u jong u lok. I ong ba nga pyrshang ban ïasyllok ïa u namar u ïaid ïa ka lynti ka bym dei. Bad i ong nga la shem ïa U Trai. Nga kwah palat ba u ruh un shem ïa U Trai. Nga kwah palat ba u ruh un kylla ba mut. Bad i ong ha ka por ba i leit ban kren, u ong ba wat batai stad. Nga la tip hi nga ba U Blei. Nga tip hi ma nga ïa ka jingïadei bad U Blei. Ba i ong ngam lah shuh ban pynkylla ïa ka dohnud. Phin ym lah ban pynkylla ïa ka dohnud jong u briew. Phin ym lah. Ym don briew ba lah ban pynkylla ïa ka dohnud jong u briew. Ym don briew. Dei tang U Blei. Bad U Blei ruh hangne ka kren ka ong kumne. Ba shuwa ba un pynkylla ïa ka dohnud jong u Saul, shuwa ban pynkylla dur ïa u Saul, u phah pynshlur shuwa. Amen. U phah pynshlur shuwa. Namar ka jingpynshlur ka dei kaba donkam palat haduh katta katta. Lada ngim don ïa ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid, ngin ym poi sha ka jingkylla dur kaba shisha. Ngin ym ïoh ruh wat ïa ka dohnud kaba thymmai. Bad hangne nga sngewtynnat, phin da pule shuh shuh sha Rom, nga shu jom ïa kine ki dkhot namar ka bun kane ka ktien jong U Blei hangne. Hangne phin da pule sha Rom, ka Baibl ka ong kumne. Wat kito ki briew kiba ithuh bha ïa u Saul naduh ba u dang rit, ka ong la ithuh ïa u naduh mynshuwa. Phin da pule na ka dkhot kaba 11. Baroh kiba ju ithuh ïa u Syiem Saul lane ïa u Saul naduh mynshuwa, ki la ïohi ïa u ba u ïathuh lypa. Bad ki la ïakren paralok, kaei kane kaba la wan jia ïa u khun jong u Kish? Kine ki dei ki briew kiba ithuh ïa u Syiem Saul. Ki ithuh ïa u Syiem Saul naduh dang rit. Ki ithuh wat ïa u kpa jong u ruh ba u dei u Kish. Ki ithuh ïa ka family, ki ithuh lut ïa ka lifestyle ka jong u Saul. Bad hangne ki ong, hato une um dei uto u Saul? Namar phi tip balei? Ki ïohi ïa kawei, ba kata ka long ba u ïathuh lypa. U Saul lada shu kren beit um dei hok ban ïathuh lypa, namar u wan na ka jait Benjamin. Ki ban ïathuh lypa ki dei tang ki nongïathuh lypa. Amen. Hynrei hangne ka Baibl ka ong, hadien ba ki la ïatem ïa kine ki conjury, ki sharati, bad ki duitara, bad kine ki briew kiba dei ki prophet, hangne ka Baibl ka ïathuh, wat u Syiem Saul ruh u ïathuh lypa lang. Haleluya. Haduh ba kine ki briew kiba ithuh ïa u ki ong, wow kumei, um dei uto uba leh kulmar mynshuwa? Hato um dei uto uba ïaid kumto? Hato um dei uto uba ym da ler? Hynrei kumno kumta u long nongïathuh lypa? Phi tip balei? Dei ka jingpynshlur. Lada ka dei ïa nga bad ïa phi, ba kine ki briew kiba ithuh ïa ngi naduh mynshuwa, ki bahaïing lane ki paramarjan lane ki paralok, katba dei, lada ka dei ba ki peit ïa ngi da kawei pat ka khmat, bad teng teng ngi ruh ngi bakla hi ïa ka jingim. Ym dei ba nga ong ba ngi biang beit, ngi bakla hi ïa ka jingim. Lada phi bakla ka jingim, ba don ka jingshah kdew kti, teng teng ngim sngew dei hok ruh ban ïoh jingpynim, teng teng ngim sngew dei hok ruh ban ïoh jingpynshlur. Hynrei ngan ïathuh ïa phi kane kawei. Ba lada phi shem shisha ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid, wat kito ki briew kiba peit ïa phi da kawei ka khmat kin lyngngoh. Haleluya. Ba kin ong, hato une um dei uto? Hato im dei ine i kong? Hato um dei uto i bah, kine ki bah bah ki kong kong? Hato kim dei kito? Kumno ki khraw kumne mynta? Dei ka jingpynsleh jong U Trai. Nga kwah phin plie bad nga na ka gospel. Ngan plie shuwa ïa ka shithi, ngan ym pat plie ïa ka gospel. Plie shuwa ka shithi kaba nyngkong sha u Ïoannis, ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4, buh lang ruh ïa kane ka lynnong kaba 2, buh mark lang hangto, namar ki don hajan. Kaba nyngkong Ïoannis kaba 2, bad kaba nyngkong Ïoannis kaba 4. Nga kwah ban kren ïa kane khyndiat. Ha kine ki sngi kiba khatduh, kan don kawei kaba ngin sa shem. Ngam tip ngin shem ne em ha kane ka pateng jong ngi. Ne lehse U Trai un wan, lehse ngin hap ban ïaid noh da ka jingïap, lehse un shim noh ïa ngi. Ne lehse ngin shem shisha ïa une ba ka Baibl ka thoh ne. Ngan pule ïa phi shaphang une u briew uba ïaleh pyrshah ïa U Khrist. Ba nyngkong Ïoannis 2:18. Ka Baibl ka ong kumne, ko khun hep, ka long ka por kaba khatduh. Bad kumba phi la ïohsngew ba uta uba ïaleh pyrshah ïa U Khrist u wan, wat mynta ruh u la mih noh shibun kiba leh pyrshah ïa U Khrist. Nangta keiñ ngi tip ba ka long ka por kaba khatduh. Ong bad nga, uba leh pyrshah ïa U Khrist. Ngan pule sa kane kaba saw, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 3. Ka ong ka mynsiem baroh ka bym phla ïa U Jisu kam long na U Blei, bad kane ka long kata ka mynsiem jong uta u nongïaleh pyrshah ïa U Khrist. Shaphang kaba phi la ïohsngew ba ka wan, bad mynta keiñ ka la don lypa ha ka pyrthei. Nga kwah phin pynbud ïa nga ïa kane kawei. Hangne ka ong ka mynsiem jong uta u nongïaleh pyrshah. Pynbud bad nga, ong ka mynsiem jong u nongïaleh pyrshah ïa U Khrist. Da ka phareng ka ong the spirit of Antichrist. Ka ong kumta. Ha kine ki ar bynta ka kren ïa une u briew uban sa leh pyrshah ïa U Khrist bad ïa ka mynsiem kaba leh pyrshah ïa U Khrist. Da ka phareng te ngi ïa tip ba Antichrist ngi ong ïa kata. Ngam ïeng hangne ban pynkhraw ïa kata. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ka Baibl ka don ba kawei ka sngi un sa mih shisha une u Antichrist, uba leh pyrshah ïa U Khrist. Mynta ngim pat ithuh, ngi ïohi ki video ba ki ong ba ha ka por ba u mih Obama ki ong dei u Obama u Antichrist. U mih u Donald Trump ki ong u dei ma u. Don lei kiba kynnoh sa ïa u Pope ruh. Don lei kiba kynnoh sa kiwei kiwei. Mynta nga ïohi ki kynnoh wat ïa u Elon Musk, ki khynnah samla ki tip. U briew ba riewspah tam mynta, uba i ma ruh phin da peit ïa ka jingthmu jong u. Bad mynta ki ong u dei une u Antichrist. Ngan ïathuh ïa phi, ngi ngim tip. U dei uta, u dei uto, u dei une, ngim tip ïa uta. Tang kawei kaba ngi tip hangne, ba ka ong ka mynsiem jong uta ka la trei lypa. Nga kwah ba phin shai kdar ïa kane. Ha ka sngi kaba khatduh, kaban mih ka mynsiem, wat lada shibun bah ka mynsiem bymman ka trei. Mynne ngi dang pule ïa i pastor ïa kato ka prayer request. Don ki briew kiba kwah pynïap ïa lade, ïa kata phi tip. Namar kane ka mynsiem, ka suicidal spirit ka trei mynta. Kane ka spirit of depression ruh ka trei. Nangta kaba bun bah kane ka spirit bymman, addiction, ka trei mynta. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ki sngi kiba khatduh, wat lada kita ki dei kiba sngewma ruh, hynrei ka sngi kaba khatduh kita kim pat lei lei ba un mih u mynsiem lane ka mynsiem ka dei kaba ïaleh pyrshah ïa U Khrist. Phi tip balei? Ngan da filter bha ïa kane, ngan filter bha, nga kwah phin shahshkor. Balei ka Baibl ka khlem ong ban mih u anti-God? Ngan filter bha. Ka khlem ong ba un mih uba leh pyrshah ïa U Blei. Ka khlem ong ba un mih u anti-Bible ruh, ka khlem ong kumta. Uban leh pyrshah ïa ka ktien jong U Blei, wat lada u leh pyrshah. Tang ba ka kyntien ka khlem ong kumta. Ka khlem ong ba un mih u anti-prayer ruh, uta uba leh pyrshah ïa ka jingduwai, wat lada ka don ka jingïaleh ïa ka jingduwai. Ka khlem ong ba un mih uta u anti-worship, wat ïa ka worship ruh ka dei kaba donkam. Ka khlem ong kumta, un ym ïaleh pyrshah wat ïa ka jingmane ruh. Namar ngan ïathuh ïa phi, kam pat lei lei lada phi shu ïalong kumta. Um pat khynñiuh. Ngan ïathuh ïa phi, ka Baibl ka ong un mih u anti-Christ. Christ lane Khrist. Khrist, uba ïaleh pyrshah ïa u Khrist. Phi tip aïu mut Khrist? Mut aïu Christ? Mut aïu Khrist? Ka Baibl ka ïathuh ba u Jisu u dei u Messiah bad u dei u Khrist. Haleluya. Khrist ka mut uba la sleh jong U Blei. Haleluya. Messiah, the anointed one, uba la sleh jong U Blei, u Messiah. Bad u Jisu Khrist, ha ka por ba ki pyni nyngkong ïa u Jisu, phin da pule ïa ka gospel, dang pynithuh ïa u tang ka kyrteng Jisu, ki khlem pat ai Khrist nadien. Na kata ka daw ym lei lei lada ki kyrteng football kito ki player, Jesus nga ïohi ki kyrteng, kam pat lei lei. Namar tang Jisu beit ym pat don bor. Hynrei ynda la pynsleh, pule na Ki Kam Apostol lynnong ba 10, ngan ym pule shuh nangne ïa ka bam ka por. Ka Baibl ka ïathuh ba la pynsleh ïa u Jisu Khrist. Ynda la pynsleh ïa u Jisu Khrist, hangta u kylla long Messiah, bad hangta ka don ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid. Dei hangta ba ka khynñiuh ka dujok. U Soitan, ngan ïathuh ïa phi, um pat tieng lada phi nang rwai, kumba nga ong mynne. Um pat tieng lada phi bha ryndang. Lada phi triem tem, ka dujok kam nym pat khynñiuh. Lada nga nang palat ban kren nangne, wat ïa kata ruh um pat lei lei. Lada phi dei ki briew kiba smat ban leit jingïaseng, ainguh ïa U Blei ïa kata, wat kata ruh kam pat pynkhynñiuh ïa ka bor jong ka jingdum. Lada phi dei ki briew kiba pule bha ïa ka Baibl, ainguh ïa U Blei ïa kata, wat ïa kata ruh kam pat lei lei. U Soitan u sheptieng bad u khynñiuh lada u ïohi shi drop ka umphniang jong u Mynsiem Bakhuid jong ka jingpynsleh. Haleluya. Lada nga bad phi ngi nang ban rwai, lada ngi nang ban rwai bad ka jingpynsleh, hangta ka khynñiuh ka dujok. Dang lah ban ym nang rwai, dang lah ba flat bad ka don jingpynsleh. Namar lada phi rwai bad ka flat tang ba phi don jingpynsleh, kito ki lum jong ki problem jong phi kin flat lang. Haleluya. Hynrei lada phi shu bha ka kynud sur nangne, bad ynda mih shabar jingïaseng ki ong, eish, ka jingbha ryndang, tang ba ki ïaid da kajuh ka addiction, kumba ki mih, kumba ki rung. Ngam kwah shisha ïa kata. Phim tip haduh katno nga ïam ha ïing. Nga ïam namar nga kwah ba ngan ym shu kren ïa ka ktien jong U Blei. Nga kwah ba phi kiba ïakynduh jingeh, phin da wan hangne, phin shem ïa ka jingpynsleh kaban pyllait shisyndon ïa phi. Bad ba ki ksuid jong ka dujok kin khynñiuh. Kam lei lei lada phi long kumno kumno ruh lada phi don jingpynsleh. Kam lei lei lada phi don ha ka khep kaba kumno kumno ruh. Phi lah ban duk, phi lah ban riewspah, phi lah ban don ki briew, phi dei ki briew ba stad lane ki bym long kumta. Phi lah ban don ka kyrdan kaba biang ne em, ne kumno kumno ruh. Tang kawei, u Soitan u peit ïa kane, ba phi ïa don jingpynsleh ne em, u tieng tang ïa kata. Na kata ka daw ka Baibl ka ong, un sa mih u antichrist, anti jingpynsleh, anti anointing, uban leh pyrshah ïa ka jingpynsleh. Ha kine ki sngi nga dang dep ïathuh ïa kane ka jingïaseng samla. Ma ngi samla ngi kham tip ïa kane ka entertainment world, kaba kane ka pyrthei western, mo, kane ka pyrthei phareng, ka la influence palat ïa ngi ki Khasi. Haduh ba teng teng ngi la ïaleh lut kum ki phareng, ba tang ka rynïeng ruh ngi khlem kot bha. Nga kren ïa lade. Nga dang kren ïa kane ka jingïaseng samla, nga ong ha kine ki bnai shi snem, shi bnai shiteng ei ei, don uwei u briew, u dei u Negro, u dei u rapper, u nongrwai rap. U ïeng ha stage hapoh America, u leit wat shaduh Europe ruh, u leh ïa kawei ka jingleh kaba da beiñ Blei palat palat. U ïeng ha stage, u phong ïa ka pansngiat shah kaba don da ki mawlynnai. Ki thoh ki magazine 8000 tylli ki mawlynnai, namar u dei uba riewspah, u dei u celebrity. Tang ba kiba nep. U deng bad ka tuid katu ka snam, ngam tip ka dei ka snam kaba shisha ne u shu ïa thok, ngam tip. U ïeng ha stage bad da ki hajar, bad da ki hajar, ki phew hajar ki briew ki don ha katu ka concert kaba u rap hangto. Bad ba u rap bad u beiñ Blei, bad baroh ki ïa risa. Bad baroh ki ïa risa, u da beiñ ïa U Blei. U da ïashah ruh wat ïa kane ka abortion. Bad u da kren beiñ Blei haduh katta katta. Bad baroh ki ïa risa. Bad ym dei tang ma u ba leh kumta. Phin da peit wat ka film industry, phin da peit ka music industry. Mynta ki sngi kiba khatduh kam pat ju khih haduh katne katne ban leh pyrshah ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Ki mih ki film ki bym dei, ki mih kiba beiñ ïa ka jingpynsleh, ki mih ki jingrwai kiba ngi kum kohnguh khlieh tangba ki pyrshah ïa ka jingpynsleh. Na kata ka daw nga kwah phi ki khynnah samla ngan kren khyndiat. Da check bha ïa ka jingrwai secular songs kaba phi sngap. Namar ïoh phi kohnguh khlieh tangba une u dei uba assist ïa u Antichrist. Ki mih kine, wat ha kine ki sngi kiba nga realize kynsan, ym dei kine ki sngi, kine ki bnai ki la leit, la jan dap imat shi snem, ngam tip phi realize ne em ïa kane. Da phi pule kot bha phin realize ïa kane, phin sngewthuh. Ha ka por ba ngi dang leit skul, ngin da pule ïa ka history lane ïa kaei kaei ruh. Ki shit phiah ïa ka calendar jong ka pyrthei da kato ba ki ong BC bad AD. Amen. Phi kynmaw ïa kata? Ki phiah kumta ïa ka calendar, BC, before Christ, AD, Anno Domini, kaba mut in the year of the Lord, lane ha ka sngi ka jong U Trai, ka kren ïa U Jisu Khrist. Ki phiah kumta. Ba ngi tip ngin da pule ïa kaei kaei ruh, ngin da peit ïa ka news, ngin da peit ïa kaei kaei ruh, kin da kren hi ïa ki snem kiba rim bad kiba mynta. Ki kren beit hangta, da ka Khasi ki ong shuwa jong U Khrist bad hadien jong U Khrist, ki ong kumta. Hynrei phin da pule mynta, phin da peit ïa ka internet, wat ïa kata ruh ki la weng. Ki khlem thoh shuh BC, ki khlem thoh shuh AD. Namar ba ka don jingïadei bad U Khrist. Ki thoh BCE bad CE. Ngan ai kum ka kynja knowledge khyndiat shahshkor. BCE ka dei before the common era, bad CE ka dei common era. Bad ki thoh kumta, kim thoh shuh BC bad AD. Kim ong shuh shuwa jong U Khrist bad hadien jong U Khrist. Namar kane ka mynsiem bymman kaba ïaleh mynta ki sngi kiba khatduh. Kan ym ïaleh pyrshah than ïa ka jingïaseng, kam leh pyrshah than ïa ka jingrwai, kam leh pyrshah than ïa kawei pat, kam leh pyrshah than ïa ka jingleh hok jong ki. Kan leh pyrshah ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ïa nga bad ïa phi ka dei palat ka daw kaba khraw kaba ngin peit mat kdar. Ba kat kaba ngi leh ngi dei ban wad shuwa ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ka dei ngi ba ngin leit trei, lada ka dei ngi ba ngin leit ktah, lada ka dei ba ngin leit pule, rung shuwa sha ka jingduwai, wad shuwa ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ka dei ngi ba ngin kren ïa ka ktien jong U Blei, lada ka dei ba ngin leh ïa kaei kaei ruh, wad shuwa ïa ka jingpynsleh. Namar lada phi don jingpynsleh, dei kata kaba u Soitan u tieng. Dei kata kaba ki ksuid, ngan ong biang ïa phi, ki ksuid jong ka dujok ki khynñiuh, kim lah shah. Phi, U Jisu Khrist, u tang shu leit U Jisu Khrist, kito ki briew kiba don ïa kato ka jingpang ksuid, pule na ka Baibl, ki kyrthat. Ki ïaleh, hangto ka don ka jingïaleh. Katba ynda leit kiwei ki bym da don jingpynsleh, ki khlem leh kumta ki ksuid. Phi tip balei? Namar ki ïohi ïa U Jisu ba u don ïa ka jingpynsleh kaba khraw. Kat U Jisu um don shuh ka jingsngewthuh jong nga. Wat la U Jisu u ong phin sa leh kham bun ma phi ki kam baroh, hynrei kat U Jisu um don. Namar u don ïa ka jingpynsleh kaba khraw haduh katta katta. Bad dei kata ruh kaba ngi dei ban ïoh. Nga i shisha ïa U Jisu Khrist ba u khraw. To ngan da pule ïa phi na ki Kam ki Apostol. Nga kwah ban pule kane. Khnang ba ngin sngewthuh bha ha kano ka rukom U Jisu Khrist u ïaid bad u leh ïa ki kam bah. Bad ha kano ka por u ïoh ruh wat ïa kato ka bor kaba u leh. Pule na ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 38. Ka Baibl ka ong kumne: Shaphang U Jisu uba Nasaret, kumno ba U Blei u la pynsleh ïa u da U Mynsiem Bakhuid bad da ka bor, bad u da ïaid kylleng ruh, u da leh babha, bad u da pynkhiah ïa kita baroh kiba la ban shitom da u Soitan, naba U Blei u la long ryngkat bad u. Ong bad nga, ong U Jisu uba na Nasaret, U Blei u la pynsleh ïa u da U Mynsiem Bakhuid bad da ka bor. U da ïaid kylleng, u leh babha, u pynkhiah ïa kita baroh kiba la ban shitom da u Soitan. Phi ïohi ne em? Ym don lad da kawei pat lada ka don ka jingshah banbeiñ, ka oppression da ka phareng ki ong. Lada ka don kata ka jingbanbeiñ da u Soitan, ym don lad. U Jisu Khrist hangne ka ong u don ïa ka bor bah. Haleluia. U don ïa ka bor bah namar la pynsleh ïa u da U Blei. La pynsleh da U Blei ïa U Jisu Khrist da ka umphniang ka jong U Mynsiem Bakhuid, bad u da leh babha kylleng, bad u da ïaid, bad u da pynkhiah ruh. Haleluia. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingpynsleh ka dei kaba donkam tam ïa ngi ki Khristan mynta. Nai buh nyngkong ïa kawei pat. Nai buh nyngkong ïa kawei pat, buh nyngkong ba phi dei ban shem ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngan ïathuh ïa phi kumno ban ïoh ïa ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid. Tang khyndiat ngan kren ïa kane. Plie bad nga na ka shithi kaba nyngkong hi ka jong u Ïoannis. Mynne nga la ong ïa phi buh Mark, Luka. Kato ka lynnong kaba ar. Kaba nyngkong Ïoannis kaba ar. Phin da pule ka Baibl. Ka Baibl ka kren shai ïa kane ka jingpynsleh. Ha kano ka rukom ngi ïoh ïa kane ka jingpynsleh? Nga kwah ngan pule naduh kane ka dkhot kaba 20, tang 20, bad ngan sa poi sha kaba 27, ngan ym pule lut ïa kato. Ka Baibl ka ïathuh kumne, kaba nyngkong Ïoannis 2:20. Ka Baibl ka ong, hynrei ma phi, phi don ka jingpynsleh na uta u Bakhuid. Haleluia. Nga kwah phin shah shkor ïa kata. Hynrei ma phi, phi don ka jingpynsleh na uta u Bakhuid. Haleluia. Kaba mut lada phi la pdiang ïa U Trai Jisu Khrist, lada phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi don ïa ka jingpynsleh. Haleluia. Pynbud bad nga tang kiba la pdiang ïa U Trai Jisu bad ïa U Mynsiem Bakhuid. Lada don na pdeng jong phi ki bym pat pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ngin pdiang mynta ka miet. Pynbud bad nga phi kiba la pdiang ïa U Trai Jisu. Ong nga don ka jingpynsleh. Ong biang nga don ïa ka jingpynsleh. Ngan ai example ïa phi kumne. Ha kano ka rukom Trai phi don ïa ka jingpynsleh? Haba nga ong ïa phi mynta, da phi pdiang ïa U Trai Jisu, phi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi don ïa ka jingpynsleh, ka long thik kumne. Ka long thik kumne, ngan ai da ka illustration ba phin shai. Nga shu sngewtynnat ban ai illustration. Uwei pa uwei u briew lada dei u shynrang ne ka kynthei, kiba la kham san, U Blei haba u thaw ïa kane ka met ka jong u briew, u khlem bakla haba u buh ïa ki dkhot met, u khlem bakla haba u thaw ïa kaba shapoh, kine ki organs kiba don shapoh, u khlem bakla. Bad ngan ïathuh ïa phi, u buh ïa kawei kaba ki khot ka doh ksah. U buh ïa kata ka muscle, mo, kaba ki ong da ka phareng. U buh ïa kane ka doh ksah hapoh. Hynrei phin da peit pat sharum shaneng, don uba paw doh ksah, don uba paw da ka khleng ruh. Nga ruh nga dei uwei na kita, la sdang paw. Lada kam paw ka doh ksah ha ka jingim ka jong u briew lane ha ka met ka jong u briew, kam mut ba u khlem don doh ksah. Ka dei ba u khlem leit gym. Ka dei ba u khlem leh exercise. Dei ba u khlem trei shitom ruh. Namar don kiba khlem leit gym, don kiba khlem da leh exercise, tangba namar ba ki trei bor met, ka ksah. Bad ka paw ka ksah shabar. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingpynsleh ka long kumta. Lada phi la pdiang ïa U Trai Jisu, ïa U Mynsiem Bakhuid, ka don ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong phi. Tangba phi pyntreikam ne em ïa kata man la ka sngi? Lada phi pyntreikam kan paw ka ksah. Dei hangto ba ngi shu ong, oi, bang ha utei, dei six packs, ki khynnah samla ki kren kumta. Ha ka rukom jong ki khynnah samla. Itynnad ïa utei, u don ïa ka ksah kaba wan dur, u don ïa ka met kaba wan shape. Bad ki dei batai ïa kata ka shape. Lada ka don shisha ka jingpynsleh, lada ngi pyntreikam shisha ïa ka jingpynsleh man la ka sngi, phi tip kan wan shape ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi. Bad hangta ki briew ngin sa ong, oh, kwah lang kum kato, phi leh kumno? Ka jingpynsleh ka don, bad hangne ka dkhot kaba 27 ka ong, shaphang kata ka jingpynsleh. Te shaphang jong phi kata ka jingpynsleh ïa kaba phi la pdiang, ka ïaisah ha phi. Ong bad nga, ong ka ïaisah ha phi. Peit, ka jingpynsleh ka ïaisah, kam kynriah, tangba phi dei ban pyntreikam. Amen. Ïa ka jingpynsleh ngi dei ban pyntreikam. Bad ka jingpyntreikam jong ngi ka dei kane. Rung sha ka pulit, nga la dep kren ïa kane ha kawei ka jingïaseng, da phi kynmaw. Shem bad U Trai, nga man katba nga kren ïa ka ktien jong U Blei, ngam lah ban ïaid lait na kine ki lai tylli ki jingshisha. Ngam nang hi ruh ban kren ktien jong U Blei lada ngam mention ïa kine. Lada phim shong ha ka ktien ka jong U Blei, lada phim pule, phim minot ïa ka ktien jong U Blei, lada phim rung sha ka jingduwai kaba jylliew, ngam kren ïa ka jingduwai kaba malu mala. Nga kren ïa ka jingduwai kaba phi da shem bad U Trai. Lada phim rung sha ka jingmane, bad lada phim pyntreikam ïa kato kaba phi pule, phin ym ïohi ïa ka jingpynsleh ba ka mih ha ka jingim jong phi. Ka jingpynsleh ka wan kumta. Namar ngan ïathuh ïa phi ha kano ka rukom ngi ïoh jingpynsleh. Ngan ai sa ïa phi sa kawei ka point. Kane te ka dei na ka experience. Kane ngan ym kren than na ka ktien jong U Blei. Shah ïa nga ngan kren na ka experience. Ha ka por kaba nga ïoh jingpynsleh, nga ong ïa phi nga khlem da ñiewkor ïa ka jingpynsleh mynshuwa, ngam tip hi ruh, ngam don idea hi ruh. Hynrei hadien da nga la tip, hadien da nga la sngewthuh, pleng donkam ïa kane. Nga lap ïa kane na ka experience. Ba ha kawei ka sngi, ha kawei ka sngi nga ong, A Trai, nga donkam shisha ïa kane ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga donkam haduh katta katta. Bad nga lap ba pleng, lai sien nga ïoh ïa kane ha ka rukom kaba jur haduh katta katta. Ka da jur, ngan ong ïa phi, ngam ngeit ïa katu kaba shu ïa kyllon beit, tang kiba kyllon ki ïoh, em, wat kiba shong tu ki bym kyllon ruh. Lada phi pdiang da ka jingngeit phi ïoh, amen. Tang ba ngan ong ïa phi, ha kita ki lai sien ki encounter kiba nga shem ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, kaba da pynlong ïa nga, nga la pyneh katba lah ban ym lehraiñ, namar nga lehraiñ ban kyllon. Da ki la pynap da ka shuki nadien, lei nga pyneh jubor ba ngan ym kyllon. Bad haba nga kyllon ha kata ka sngi, namar ka la jur palat ka jingpynsleh. Bad lai sien ka long kumta, phi tip, ngan ïathuh ïa phi na ka experience la jong kane. Nga la lap bha, namar kiba bun ki jingïaseng nga ong, Trai pynsleh ïa nga, nga khlem da ïohsngew bha. Man ka jingïaseng hi nga ong pynsleh ïa nga, nga khlem da ïohsngew bha. Wat ha ïing ruh kumta. Hynrei kita ki lai sien kiba nga da shem ïa ka jingpynsleh kaba da jur haduh katta katta. Baroh lai sien, phi tip nga shem kumno? Nga shem namar ka don ka desperation kaba jylliew palat palat. Ka don kane ka jingthrang ka bym lah shuh ban mutdur. Lada don na pdeng jong phi, phi kwah ban mad ïa kane ka jingpynsleh, kam da eh ba phin ïoh, tang ba shu thrang da ka dohnud kaba jylliew tam. Thrang da ka dohnud kaba phi kham kwah ïa ka jingpynsleh ban ïa kawei pat. Ha kawei ka jingïaseng nga leit, ka dei ka jingïaseng jong ki charismatic nga leit. Ba ngan da leit dei ha kata ka jingïaseng kaba nga da mad ïa ka jingpynsleh kaba da jur tam. Phi tip nga duwai kumno? Ym dei ba nga kop. Ngam ong ba baroh kin long kum ma nga, em, lehse phin ïaid la ka jong ka lynti. Tang ba nga kren na ka experience kane. Ha ka por ba ka la don ka, ka la sdang ban trei ïa nga, nga la sngewthuh ba la sdang ban kyllon, la sdang jem khnap mo, kumba ki ong da ka Khasi. Ba jem khnap, la sdang ban kyllon. Ngam shu lah shuh, nga leh kumno, nga ong leit kyllon hangne te la kut artat. Te nga leh kumno, nga shu shong noh, nga shong, ym dei nga dem khohsiew, nga shong kumto. Da nga shong kumto nga, ym long, shong ruh ka dang jur hi. Sngew ban kyllon wat ba la shong beit kumto, lyngngeit nga shong kumto. Sngew ban kyllon. Bad da nga sngew ban kyllon nga ong ïoh lehraiñ hangne, nga thiah noh ski, nga shu thiah hi. Da nga shu thiah hi, bad nga da ïohsngew shisha ïa ka jingpynsleh hadien ba nga duwai ïa kane ka jingduwai. Nga ong, A Trai, namar ka long kumne, ka ïing ka long hall kumne. Nga ong, A Trai, shibun bah ki briew ki don ha kane ka jingïaseng. Nga ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba don jingïadei bad ka jingpynsleh. Nga ong, Trai, nga kwah tip shisha ïa kane ka jingpynsleh. La ka long real shisha ne em? Bad namar nga dei u briew ba long, ngan ong da ka phareng, skeptic mo, nga long artatien bha. Ngam da ngeit te ïa katu ka jingïakyrthat, ngam mut beit ka dei ka emotion katu. Ngam mut beit ka dei kaba shu ïaleh ak katu. Ngam da ngeit. Bad hata ka sngi nga ong, Trai, pynshisha kane ka sngi. Lada ka dei shisha ka jingpynsleh kaba wan na bneng bad na U Mynsiem Bakhuid, ong ngan ym mih na kane ka ïing lada mem pat pynsleh ïa nga. Lada wai jingïaseng ruh ki mat khang, tang ba nga ngan thiah beit hangne. Da nga la dep duwai nga tieng ïa kata ka jingduwai. Ong, balei nga leit duwai beit kumto, shibit te ngan hap shong samroi hangne. Te ma hadei ha kata ka por nga ïohsngew ka sdang ka jingpynsleh. Peit, ngam ong ba ka jingpynsleh ka dei tang ka feeling mo, ïoh phi sngewthuh bakla. Tang ba lada phi feel ïa ka jingpynsleh, ai nguh ïa U Blei. Lada phim feel ruh, pdiang da ka jingngeit ïa ka jingpynsleh. Dei hangta ba nga ïoh ïa ka jingpynsleh. Ba nga ïohsngew, ngan ïathuh kumba ka long. Bad ka sdang na kine ki kti. Nga i ka Baibl ka ong ba U Blei u pynsleh na khlieh. Bad ïa u Aaron ka sdang na khlieh. Bad ïa u David ka sdang na khlieh. Ïa nga ka sdang na kti. Nga ong ïa phi, ngan kren da ka experience. Ba kan da sdang bad ka kiew katu ka jingrhem, bad ka jingtyrsaiñ, bad ka jingkhluit ka bym lah shuh ban batai. Ka long kumba thep ha ka kynja oven na ïura. Ka khluit naduh khlieh haduh kjat. Bad ym long shuh ka kti ka kjat, ym long shuh hi. Ym long shuh, kata ka jingpynsleh ka la jur palat haduh katta katta. Haduh ba nga shu lynñiar, nga khlem nang shuh ban duwai ruh. Nga shu ong beit, wow, wow, nga shu leh beit kumta. Haduh nga ïohsngew ïa uwei u khynnah samla uba ïoh jingpynsleh lang, ngam ithuh ïa uta. Ba ka dei ka jingïaseng paidbah. Uta u shu ong beit kumta, nga ruh nga duwai lang kum u. U ong, Trai lah biang, lah biang, nga la ïap, nga la ïap, Trai lah biang. Nga ruh ong, Trai, nga ruh kumto. Ba nga ong lah biang. Bad ha kata ka por nga sngap ïa kane ka dur khmat jong nga, ngan ïathuh kumba ka long, nga ong. Nga da mut kam don shuh, nga da mut ka la pra. Kine ki rmiang shyntur ym ïohsngew shuh, u thylliej ruh ym ïohsngew shuh. Nga ong tip dang bhabriew ne em ne. Bad nga kwah ban twad ïa ka kti, ïa ka khmat da ka kti, ngam lah ban rah ïa ka kti. Ma ka jingpynsleh kaba nga hap ban ong, A Trai map, nga la ngeit mynta, nga la ngeit, kam dei tang ka emotion, Trai nga la ngeit. Bad nga rah suki suki, nga rah suki suki, nga twad ïa kane ka khmat bad nga ong, oh ka dang biang, nga dang bhabriew. Thik, ngan ïathuh kumba ka long, ym dei ba nga kwah pynsamrkhie. Kane ka mind ka long conscious haduh katta katta. Nga sngewtynnat ïa U Blei dei hangta ba un da pynsleh ïa nga bad ïa phi, um ju rah rngai. Haleluya. Phi long conscious beit ka khlieh. Bad nga, nga long conscious haduh katno phi tip. Haduh ba nga khuslai ïa ka sopti namar nga dang shu dep suk thymmai. Ma nga thiah ha madan ka la jaboh. Ba nga ïohi une u budam nangne u la lait, ba nga la sdang lehraiñ. Nga ong me pynsleh ïa nga u bym ngeit haduh lait sa ka sopti ruh. Bad ngan ïathuh ïa phi, nga long conscious beit ba ka don ka jingpynsleh kaba jur. Haduh ynda wai ka jingïaseng baroh ki la ïa mih. Nga dang thiah lyngkrang hangto. Ngan ong ïa phi, da phi pan shisha da ka dohnud baroh, U Blei un ai beit. Nga la bakla duwai tang ba kam nga khlem bakla duwai. Nga bakla duwai namar nga ong, Trai lada mem pynsleh ïa nga ngam treh mih, te u da pynsleh haduh nga khlem lah mih shuh shisha. Nga ïohi ki dih sha, nga la thngan, nga dei u briew ba thngan beit. Nga da dep kren ktien U Blei kumne tang shipang nga la thngan. Ma ka bam bor ban kren ktien jong U Blei bad minister ïa ki briew. Ma nga ïohi ki la ïa dih sha shatei shabar. Nga ïohi katu ka jingïaseng ka ai da u puri sabji, my favorite. Ma nga ong nga kwah ïa uta, tang ba ym lah ïeng namar ka jingpynsleh kaba jur. Ba uta u briew jong U Blei, hadien ba u phah ïa ki volunteers u ong, pynïeng, pynïeng ïa uto, pynïeng ïa uto, namar ym lah shuh te ban ïeng. Ba ki pynïeng ki shu rah ïa nga, nga la mut Trai ynda duwai te la jai jai. Pynban uta u briew u ong, "More of you, Holy Spirit." Bad kane ka snier jong nga long kumba rung ha tu ka MRI ïa u ra. Bad sngew kumba rung lut kitu ki laser hapoh. Ngan ïathuh kumba ka long, ngam dei ba nga kwah pynsamrkhie. Ka jingpynsleh jong U Trai ka dei shisha. Bad nga lap katu ka jingpynsleh ïa kane ka met, dei kine ki organs. Kam da dei eh ba phin shu ïathuh khana, ba phin khloo, ba phin pynbang ïa kiwei kiba khlem ïoh haduh ba ki sngew rem. Kam dei, dei ba u shna ïa katu ka jingpang. Nga dei u briew ba don jingpang gastric. Nga ong ïa phi, lai sien nga mad ïa kane ka jingpynsleh. Nga tang shu pher ka timing ban bam, nga la kiew ka acid, ka la sat, ki briew ba pang gastric ki sngewthuh. Ka kiew katu ka jingsat, ka jingkthang bad da ki taïew ym lah bam, bad ka sat, phin da bam ïa kaei kaei kaba kham jaw kham sat khyndiat, ym lah shah. Nga don ïa kata ka jingpang kaba dih dawai haduh la tieng, haduh nga leit shim noh da ki homeopathy. Namar kitu ki ong ba kim don side effect. Bad ha kawei ka sngi nga leit shatei sha Jowai, ngan ïathuh kumba ka dei. Bad ha kata ka sngi nga ong, A Trai, nga kwah ban mad biang ïa katu ka jingpynsleh kaba nga ïoh. Bad ha kata ka sngi ruh nga ong, A Trai, mynta ka sngi ngan desperate beit kumto. Ngan da thrang shisha. Bad ha ka por ba nga thrang shisha, phi tip, nga khlem lehraiñ shuh, ki don ki kynthei kiba shong ha khmat ki longkmie. Bad shibun bah u briew. Nga ong, Trai, lada nga dang lehraiñ ïa kine, men ym pynsleh ïa nga. Bad nga klet syndon ïa ki briew baroh. Ba nga peit ïa lade beit marwei bad U Blei. Bad hangta nga ong, Trai, pynsleh biang ïa nga. Bad ha kata ka por ka wan biang ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Bad hangta ruh ka trei ïa ka kpoh jong nga. Ba nga lyngngoh ba u trei beit tang ïa ka kpoh jong nga. Nga ong ïa phi, phin ym long kum ma nga, ngam ong ba ngi baroh ngin ïa long kumta. Tangba ka jingpynsleh, phi tip, nga lap kumno. Da nga la mih na kata ka jingïaseng duwai, namar ka dei ka prayer and fasting kata ka sngi. Bad da nga mih na kata ka jingïaseng duwai, phi tip, nga khlem pang gastric shuh. Ym don shuh katu, lait sa tang lada nga leh stad hi, nga leit bam alu muri kulmar, kata te U Blei um ïada. Hynrei lada nga discipline ïa ka jingim, ym don problem shuh, namar ka jingpynsleh ym dei tang ba ka shu pynkylla dur ïa kaba shabar, ka lah ban shna wat ïa ka jingpang ruh. Lada don na pdeng jong phi kiba don jingpang, da phi pan ïa ka jingpynsleh, ym dei tang ba kan ïada ïa phi ki sngi kiba khatduh, ym dei tang ba un shu buh ïa ka dohnud kaba thymmai, ym dei tang ba phin shu kylla dur ba thymmai, ym dei tang ba phin shu lah ban ïalam, ym dei tang ba phin shu lah ban pyllait ïa ki briew, phin ïoh jingpynkhiah ïa lade. Ba ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid na ka experience jong nga, lada phi thoh ha ki notebook jong phi, thoh kumne: Desperation, ka jingthrang kaba tang ïa u te tang ïa u beit. Lada phi dang don hi kata ka jingkwah ïa kawei pat, bad lada dang don ka jinglehrain Hangne shibit dang ïa duwai. Lada phi dang pyrkhat ïa kito ki briew kiba shong hangto, lada phi dang pyrkhat ïa ka jaiñ, lada phi dang pyrkhat lut ïa ka kyrdan, lada phi dang pyrkhat lada u thied jong ka jinglehrain um pat dkut, phin ym ïoh jingpynsleh. Nga kren na ka experience kata. Dei ban pyndkut ïa u thied jong ka jinglehrain. Desperation, thrang. Da thrang haduh katta katta. Don na pdeng jong phi, phi sngewthuh ba phi dei ban thrang ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi sngewthuh ba phi dei ban ïeit ïa u Trai da ka dohnud baroh. Phi sngewthuh ba phi dei ban lah ban shong ha ka ktien jong Blei ban pule. Phi sngewthuh ba phi dei ban rung sha ka jingduwai. Phi sngewthuh ba phi dei ban leh shibun kiba dei ban leh, hynrei phi khlem lah. Phi sngewthuh ba phi dei ban thrang, tangba phi khlem thrang. Nga ruh nga long kumta mynshuwa. Ngan ïathuh practically, practical. Nga ruh nga tip te, Trai, nga tip ba nga dei ban thrang ïa me, hynrei nga khlem thrang. Nga tip ba nga dei ban ïeit lut da ka dohnud baroh, da ka met baroh, da ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat, da ka bor baroh. Ba u Jisu u kren ïa kata, nga tip ba nga dei ban ïeit, tangba nga khlem lah ban ïeit. Nga tip ba nga dei ban thrang, tangba nga khlem lah ban thrang. Phi tip nga leh kumno? Ïoh don na pdeng jong phi ruh kiba ïaid kumta. Phin ïoh jingmyntoi na kane ka experience jong nga. Nga ong, Trai, lada mem ai ïa nga ïa ka jingthrang hi na me te, ngam lah ban thrang hi. Haleluya. Lada don na pdeng jong phi phim don jingthrang kaba shisha, pan U Blei ha kane ka miet. Ong, Trai, nga tip ba nga dei ban kwah ïa ka jingpynsleh, tangba nga khlem thrang. Ai shuwa ïa ka jingthrang kaba dei. Namar da phi don ïa ka jingthrang kaba dei, ngan ïathuh ïa phi kan long kumne. Nga hadien ba nga ïoh ïa ka jingthrang kaba dei na U Blei, phi tip, ym don kawei ruh kaba pynsuk bad kaba pynhun ïa ka jingim jong nga, la tang U Jisu Khrist. Nga lah ban wad ïa kawei pat, nga lah ban ïoh ruh ïa kawei pat, hynrei ka jinghun te ym don. Ka jingsuk te ym don. Jingsuk bad jinghun don beit ha kaba don jingïadei bad U Blei. Don beit ha kaba don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid bad U Jisu Khrist. Dei kata ngan ong ïa phi, wad ïa ka jingthrang kaba shisha. Pan ïa ka jingthrang kaba dei na U Blei. Dei hangta da phi ïoh ïa ka jingthrang, phin sa nang ban thrang. Bad lada phi thrang, lada phi thrang ïa kaba dei, bad lada phi khlem ïoh ïa kaba dei, phin ym hun. Phin hun haduh da phi ïoh ïa U Trai Jisu Khrist bad ïa ka jingpynsleh kaba shisha. Ngan kren ïa kane ka last point namar ka por ka la ïaid. Ngan khot lypa ïa ka praise worship, ym dei ba kan wan shakhmat, nga khot ïa ka dohnud jong ki. Ngin ïa rwai ïa kaba ïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Namar ngi khlem ïa rwai mynne ïa kaba ïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Kane ka don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid, ka jingpynsleh, nga khot ïa ka dohnud jong phi, phin pynkhreh lypa. Namar nga ngeit ba shibit ngin da la ïa mane hangne. Lada don na pdeng jong phi kiba thrang shisha ïa U Mynsiem Bakhuid bad ïa ka jingpynsleh, phin shem ha kane ka miet. Lada phi klet lut ïa ka jingkren jong nga ruh ngam sngew ei ei, tangba phi dei ban ïoh jingpynsleh. Kane ka point kaba khatduh ngan kren shaphang kane ka desperation bad shaphang kane ka jingïadei. Ka jingïadei bad ki briew jong U Blei, ong ka jingïadei. Ka jingïadei, lane kane ka kynja da ka phareng ngan ong ka company, lane ka association ngan ong kumta. Ka jingïadei. Ka jingïadei bad ki briew kiba don ïa ka jingpynsleh. Phin da pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 13. Ka ong, lada phi ïaid bad ki briew kiba stad, phin stad. Haleluya. Lada phi ïaid bad ki briew kiba don jingpynsleh, phin ïoh jingpynsleh. Na kata ka daw ka donkam ïa phi, phin leit sha ki jingïaseng kiba don jingpynsleh. Ïaid bad ki briew kiba don jingpynsleh. Ngam ong ba ngin ïaleh hok bad ba ngin kyntait ïa kiwei pat, em. Ngin ïa ïaid bad ki ruh. Tangba kham bun ka por ba phin don jingïadei bad ka jingpynsleh. Ïaid bad kiba stad, phin stad. Ïaid bad kiba don jingpynsleh, phin ïoh jingpynsleh. U David wat lada u don jingduna, ngan ong ïa phi, u duna katno katno ruh, hynrei u don ïa kane kawei ka dohnud kaba u Syiem Saul u khlem don. Dei na kata ka daw u Syiem Saul ka jingpynsleh ka khlem neh, U Blei u knieh noh, katba ïa u David u don ïa ka jingpynsleh haduh un da ïap. Phi tip balei? Namar u David ha ki jingrwai Salm jong u, u ong kumne, u ong, A Trai, kumba u keirang u thrang ïa ka wah um ba im, kumta ka dohnud jong nga ka thrang ïa me. Nangta u ong, dang step ngan wad ïa ka khmat jong me, dang step ngan pynbeit ïa ka jingduwai jong nga. Nangta u ong, haba ki la ong ban leit sha ïing jong U Trai, ka mynsiem jong nga ka la kmen. Phin da pule ka Salm kaba 13, ka ong kumno? U ong, haduh tad lano men buhrieh sah ïa ka khmat jong me, ko Blei, na nga. Bad une u dei u briew uba khraw tam ha ka Baibl, uba ong, Trai, lada nga bakla katno katno ruh, lada nga duna katno katno ruh, hynrei ngan wad beit ïa ka jingpynsleh jong me man la ka sngi. Lada phi don jingduna kano kano. Kam pher lada phi don ka jingpang, kam pher lada phi don kaei kaei ruh. Wad ïa ka jingpynsleh kumba u Syiem David u wad. Bad u Syiem David u ïaid bad kiba don jingpynsleh. Prophet Samuel, Prophet Nathan, Prophet Gad, sa pule ïa ka Bible, u ïaid bad kiba don jingpynsleh. Wat lada u bakla ruh u don jingpynsleh. Haleluya. Bad U Blei u knieh noh ïa ka jingpynsleh na u Syiem Saul. Dei namar ba u khlem burom ïa ka jingpynsleh. U khlem burom ïa ka jingpynsleh, u mut ban pynïap ïa u David uba don jingpynsleh. Kaba u David u la ïoh ïa ka lad ban pynïap ïa u Saul, hynrei u khlem pynïap namar u burom ïa ka jingpynsleh. Lada ka dei ba phin don jingpynsleh, don jingthrang, haleluya. Don jingthrang, don ka jingïadei, ka jinglong desperate, don ka jingïadei bad ki briew ba don jingpynsleh. Bad shu burom ïa ka jingpynsleh ha ka jingim jong phi. Phin ïohi ïa kane kawei ba ka mat mih u Antichrist ba kumno kumno ruh, ka pyrthei ka mat identify ba kumno kumno ruh. Tangba lada ngi don jingpynsleh, un khynñiuh beit ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ïa ka jingim jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ym don bor ksuid ba lah ban ktah da phi don jingpynsleh. Wat lada phi ïaid jingeh ruh, ka da don jingpynsleh kan pynkdiah ïa ka lyngkor ka bym dei na U Blei. Haleluya. Ngi leit ïa khmat jong U Blei, hooid, thap kti. Ym dei ïa nga, dei ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ïohsngew mynta ïa ka jingpynsleh. Lada ka long ngin ïa ïeng noh, nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Ngin burom ïa kane ka jingpynsleh. Bad ngin rai ïa ka jingrwai kaba don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Wan Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Nga donkam jingpynsleh, wan ha ka bor. Da ka dohnud baroh. Kano nga ïeit. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïoh lut ïa mynsiem jong nga. Haleluya. Ban man ka sngi. Haleluya. Nga nang kham ïeit ïa me. Haleluya. Wan Mynsiem. Wan Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ha nga mynta. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Nga don Holy Spirit. Kane ka dei ka por jong me Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei ka por jong me Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Trai, ai ba kan ym paw kawei pat. Men paw ma me Mynsiem Bakhuid. Haleluya, Lord. Ban man ka sngi nga nang kham ïeit. Haleluya. Ïa me. Haleluya. Shajan, shajan jong me. Rai da ka dohnud jong ka jingthrang ïa ka jingpynsleh. Jingim jong nga. Haleluya. Ïa me. Ring ïa nga shajan. Yes, Lord. Jong me. Ïa shisha Trai. Nga sngew ïa jingpynthymmai. Donkam ïa ka jingpynsleh jong. Don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Haleluya. Nga mane ha mynsiem ba jingshisha. Hooid, ngin rai, ngin rai shipor. Ngin rai shipor. Haleluya. Nga kwah phin khapbrip ïa ki khmat kiba kynja doh. Plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. Don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Rai da ka dohnud jong ka jingduwai. Haleluya. Kan don ka jingpynsleh kaba jur ha kane ka sngi. Yes, Lord. Haleluya. Rai da ka dohnud jong ka jingthrang ïa ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid. Shajan jong me, shajan jong me, nga wan, jingim jong nga long ha me. Ring ïa nga shajan jong me, nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Haleluya. Nga mane da ka dohnud baroh. Mynsiem ba jingshisha. Thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Da ka dohnud baroh. Shajan jong me nga. Haleluya. Mynsiem Mynsiem Bakhuid, nga khot ïa me. Nga khot ïa me, Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei ka por jong me, Mynsiem Bakhuid. Haleluya, Trai Jisu. Haleluya, Trai Jisu. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Haleluya. Nga mane ha mynsiem ba jingshisha. Yes, Lord. I'm reaching, I'm reaching for your heart. Haleluya. Haleluya, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, nga khot ïa me. Mynsiem Bakhuid, nga burom ïa ka jingpynsleh jong me. Trai, men ïoh ma me ka burom. Men ïoh ma me ka jingpynsleh. Men ïoh ma me ko Trai ka burom. Trai, men pynsleh ïa ki khun jong me. Haleluya, Trai Jisu. Haleluya. I worship you in spirit and in truth. Yes, Lord. Da ka dohnud baroh. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. And I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Sha jan jong me nga wan. Sha jan jong me, sha jan jong me nga wan. Jingim jong nga. Haleluya. Holy Spirit, move. Mynsiem Bakhuid. Ym don jaka, ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Nga mane ha mynsiem ba jingshisha. Sha jan jong me. Sha jan jong me nga wan. Jingim jong nga long ha me. Ring ïa nga sha jan jong me. Nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Nga mane ha mynsiem ba jingshisha. Nga mane ha mynsiem. Nga mane ha mynsiem ba jingshisha. Nga kwah ngin duwai shipor. Nga kwah ngin duwai shipor. Duwai, duwai, duwai shipor. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong phi. Namar nga tip kan don ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid ïa kane ka sngi, ïa kane ka janmiet. Nga ngeit kan don ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. Khot, khot, khot ïa u Mynsiem Bakhuid. Shuwa ba ngin buh kti ïa phi, shuwa ba ngin duwai kyrpang ïano ïano, nga kwah phin theh shuwa ïa ka dohnud jong phi. Nga kwah phin pan ïa ka jingthrang kaba dei. Lada don na pdeng jong phi, wat phi kiba shong ha ïing ruh, lehse phim pat don ïa ka jingthrang kaba dei. Lehse phi dang thrang ïa kawei pat ban ïa u Mynsiem Bakhuid. Lehse phi dang shim serious ïa kawei pat. Lehse phim pat da thrang palat ïa u Mynsiem Bakhuid. Lehse phim pat mad ruh ïa ka jingpynsleh. Lehse phim pat sngewthuh sngewthaw ïa ka jingpynsleh. Wat ma phi kiba la dep tip lypa. Wat ma phi kiba la im ha ka jingpynsleh. Wat ma phi kiba la mad shajrong jong ka jingpynsleh. Nga kwah phin duwai shipor. Pan biang ïa ka fresh anointing. Pan biang ïa ka jingpynsleh kaba thymmai. Namar ka jingpynsleh ka dei ban thymmai man la ka sngi. Namar ngi im ïa ka jingim kaba thymmai man la ka sngi. U Blei u ai ïa ka jingisynei kaba thymmai man la ka sngi. Ngi donkam ïa ka jingpynsleh kaba thymmai man la ka sngi. Pan, pan, pan ïa ka jingpynsleh. Pan ïa ka jingpynsleh. Don na pdeng jong phi, phi donkam ïa ka jingpynsleh na bynta ïa la ka jong ka jingim. Don na pdeng jong phi, phi donkam ïa la ka jong ka ïing. Don na pdeng jong phi, phi donkam namar phi dei ban pyllait shibun kiwei pat. Don na pdeng jong phi, U Blei u la khot ïa phi ba phin pyllait ïa kiwei pat kiba shah teh. U la ïohsngew ïa ka jingïam jong ki bahaïing jong phi. U Blei u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki briew. U la ïohsngew ïa ka jingud sat ka dohnud jong ki paralok jong ngi. Bad u jied ïa phi, hooid, nga i ka don ka jingtrei shatei shatien. Nga i ka don ka jingtrei, hooid. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid. Tuid bad u Mynsiem Bakhuid. Khuid bad Mynsiem Bakhuid. Ngin ïa duwai shipor, ngin ym kyrkieh. Klet shuwa ïa kaba phi pyrkhat. Klet shuwa ïa kaba phi khuslai shipor. Klet ïa katei kaba lashai, ïa kaba shibit. Klet shuwa shipor. U Khatkhyndai ïa u Mynsiem Bakhuid. Hallelujah, Holy Spirit. Mynsiem Bakhuid, nga khot ïa me. Ai ïa ka jingthrang kaba dei hapoh jong ngi, ko Trai. Kaba ngin thrang da ïa ka jingpynsleh jong me, ko Trai. Trai, ngin ïoh ïa ka jingpynsleh kaba kat ka jingpynsleh, ko Trai. Ai ngin mad, ko Trai Jisu. Ai ngin mad ïa ka jingpynsleh, ko Trai Jisu. Ai kaba thymmai, ko Trai Jisu, ka jingpynsleh. Ka umphniang kaba thymmai ka jong Mynsiem Bakhuid, kaban pynkdiah ïa ka lyngkor baroh. Ka jingpynsleh kaban pynkdiah ïa ka jingpang jingshitom, kaban pynkdiah noh ïa ka addiction baroh. Ka jingpynsleh kaban pynkdiah ïa ki problem jong ngi baroh. Ka jingpynsleh kaban pyllait ïa ngi. Hallelujah. Kaban pynkylla dur ïa ngi. Ka jingpynsleh kaba men ai ngi da kawei pat ka dohnud. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hooid, lada phi dang continue ban duwai, ka long continue, continue shipor, ngam kwah ba ngin kyrkieh. Nga kwah phin mad shisha ïa ka jingpynsleh. Sha jan jong me nga wan. Sha jan jong me nga wan. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Da thrang shisha ba phi rwai. Mynsiem Bakhuid. Nga kwah men khie laitluid, Mynsiem Bakhuid. Kane dei ka por jong me, ko Trai. Kane dei ka por jong me, ko Trai. Yes. Da ka dohnud kaba lwet bad ka dohnud kaba long desperate shisha. Hallelujah, Lord. Nga mane ha mynsiem. Nga mane ha mynsiem. Nga kwah phin khapbrip. Nga kwah phin khapbrip ki khmat jong phi. Nga kwah phin khapbrip ki khmat jong phi. Burom ïa kane ka por jong ka jingpynsleh ka don ha kane ka por. Trai, nga burom ïa kane ka jingpynsleh, Trai. Ai ba kan ym paw ka doh jong nga, jong ngi, ko Trai. Ai men paw ma me, Mynsiem Bakhuid. Nga khot ïa me, Mynsiem Bakhuid, khie. Trai, ka long lehnohei khlem ma me, Mynsiem Bakhuid. Kam myntoi kane ka jingïaseng khlem ka jingpynsleh jong me, Mynsiem Bakhuid. Nga khot ïa me, Mynsiem Bakhuid, ha kane ka por. Mynsiem Bakhuid, nga khot. Lada don na pdeng jong phi, phi kwah ban ïoh ïa kane ka jingpynsleh, phi sngewthuh ba phi dei ban ïoh ïa kane ka jingpynsleh. Don na pdeng jong phi, phim pat mad shisha ïa ka jingpynsleh. Don na pdeng jong phi, phi la mad tangba ka la pjah. Don na pdeng jong phi, phi dang sngewthuh byrngut byrnget. Don na pdeng jong phi, phim pat don idea khyndiat ruh kaei ka jingpynsleh. Wat phi kiba shong ha ïing, nga ngeit kan tuid ka jingpynsleh. Don na pdeng jong phi, kan wan ka jingpynsleh, kan pynkdiah ïa ka lyngkor baroh ka bym dei na U Blei, kaba wan na u Soitan. Kan pynkdiah mynta ka sngi. Phin mih kiba thymmai ki briew nangne shakhmat. Phin mih ka jingpynkhiah kaba janai, ka jingpyllait kaba pura, bad ka jingpynim kaba shisha. Don na pdeng jong phi kiba donkam jingpynsleh, rah ïa ki kti jong phi, bad ngin duwai kyrpang na ka bynta jong phi. Ka don ka anointing hangne. Hallelujah. Hallelujah, nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nga i phi rah shibun bah ki kti. Phi kiba rah ki kti, wan shakhmat. Map ïa nga ïa kine ki nongïalam. Ka don ka jingkyntu. Ngam kwah ba kin miss ki khun ki jong U Blei. Ïaishah bad nga ki nongïalam. Wan shakhmat, wan kham shakhmat ban ïam namar bah shibun bah phi rah ki kti. Kan don shisha ka jingtrei jong U Blei. Ngi don ki briew jong U Blei, ngi don ki nongïalam, ngi don ki pastor, ngi don ki basan, ngi don ki nongïalam hangne, ki longkmie, ki longkpa. Ngin buh kti ïa phi, kan don ka jingpyllait luid. Kan don ka jingpyllait luid. Hooid, wan kham shakhmat, wan kham shakhmat. Ai lad ïa kitei kiba nadien jong phi. Wan kham shakhmat, wan kham shakhmat. Shah lem ïa kitei kiba nadien jong phi. Ma ka dei ba ki ruh kin ïoh ïa kane ka por. Hallelujah. Phi ki nongïalam, da kaba burom, sdang ban duwai ha u Mynsiem Bakhuid. Khnang ba ngin ym shu buh kti kulmar, ngin da ïoh ïa ka jingpynpaw na u Mynsiem Bakhuid. Kan da don shisha ka breakthrough ha kane ka janmiet. Wat phi kiba na ïing, lada long phi Phi lah ban dem khohsiew lane phi lah ban rah ïa ki kti. Ngin duwai nangne kan tuid sha phi kane ka jingpynshlur. Ngi don shibun bah kiba kwah ïa ka jingpynshlur. Haleluya, wan. Phi kiba wan shakhmat, sdang ban duwai, sdang ban duwai. Sdang ban duwai shuwa ba ngin buh kti ïa phi. Shuwa ba ngin pyllait luid. Haleluya. Wan, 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 hooid. Nga i phi dang ïa bud, wan kham shakhmat. Haleluya, haleluya, Trai. Haleluya, Trai, haleluya, Trai Jisu. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, nga kwah men pynshlur ïa ki khun jong me. Pan ïa ka jingthrang kaba dei, pan ïa ka jingthrang kaba dei. Pan ïa u Mynsiem Bakhuid long desperate. Pan ïa u Mynsiem Bakhuid long desperate. Phi don ha ka jingim ka bym itynnad. Phi sngew thait la ka jong ka jingim. Phi sngew ngiah kajuh shi kajuh. Ka bym itynnad ka jinglong. Pdiang ïa kane ka jingpynshlur. Kan pynkdiah ïa kato ka jinglong ka bym dei na U Blei. U Blei un thaw thymmai ïa phi ka dohnud kaba thymmai. Un ai ïa kane ka janmiet ïa phi, haleluya. Wat phi ki bym ïoh lad ban wan shakhmat, nga ngeit phin pdiang hangto jaka shong. Kam da donkam ba phin da feel. Wat lada phi feel, ai nguh ïa U Blei. Lada phim feel, pdiang da ka jingngeit. Bad U Blei jong ngi don jingïadei bad ka jingngeit shu ngeit. Haleluya. Thank you, Lord. Trai, nga duwai kano ka jingpynshlur jong me mynta. Mynsiem Bakhuid, move. Holy Spirit, move. Move, move, move. Pdiang, pdiang ha kane ka por. Pdiang. Pdiang ha kane ka por. Pdiang ha kane ka por. Kano ka jingpynshlur. Pdiang, nga ïohsngew ïa ka jingpynshlur. Wat nym pyneh. Tuid bad Mynsiem Bakhuid. Tuid, nga ïohsngew ïa kaba jur. Nga ïohsngew ïa kaba jur. Wat nym pyneh ïa ka dohnud jong phi. Pdiang mynta ïa ka jingpynshlur. Haleluya, Trai. Da kaba burom ngin sdang ban buh kti. Ngin sdang ban buh kti. Ki nongïalam, da kaba burom pastor, ki basan, ki longkmie, sdang ban buh kti. Trai, nga buh kti ko Pa. Trai, nga buh kti ko Trai Jisu. Pyllait luid ïa ka jingtrei, ka jingpynshlur jong. Ko pdiang jong ka jingpynshlur kan tuid ko beit ko beit. Kan bthah lut ïa ka bym dei baroh ko Trai Jisu. Na ka jingim jong ka ko Trai. Trai, nga buh kti ko Trai da ka jingngeit. Ka jingpynshlur jong me kan tuid ko beit ko beit ko. Trai, nga kren ïa ka jingpynshlur jong me ko Trai. Pdiang, pdiang, pdiang mynta ïa ka jingpynshlur. Pdiang mynta ïa ka jingpynshlur. Haleluya. Hooid, pdiang mynta ïa ka jingpynshlur. Pdiang, kan shna ïa phi. Haleluya. Trai, nga buh kti ko Pa. Ka jingpynshlur jong me. Trai. Haleluya, Trai. Haleluya. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai, Trai, ka jingpynshlur. Haleluya, Trai. Oh, haleluya, Trai. Sleh, jingpynshlur jong me. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai. Ka jingpynshlur jong me kan tuid. Kan tuid. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai. Oh, haleluya, Trai. Trai, nga buh kti ko Trai. Nga kren ïa ka jingim jong u ko Trai da ka jingim. Nga kren ïa ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Kan tuid kumne kumne ko Trai Jisu. Kan tuid kumne kumne sha ka jingim jong u ko Trai. Men shna, men shna, men shna ïa ka jingim jong u ko Trai. Ka dohnud, ka jingmut jingpyrkhat, ka met ka phad. Shna ma me ko Trai Jisu. Shna da ka jingpynshlur jong me. Haleluya. Haleluya, Trai. Nga buh kti da ka jingngeit. Ka jingpynshlur jong me kan tuid, Mynsiem Bakhuid. Sha ka jingim ka jong u ko Trai. Kan bthah lut ïa ka bor jingdum baroh. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai. Haleluya, Trai. Haleluya. Trai, nga kren ïa ka jingpynshlur jong me kan tuid kumne kumne. Kan tuid kumne kumne. Kan tuid kumne kumne ko Trai. Trai, men thaw thymmai ïa u ko Trai. Men ai ïa u ka dohnud kaba thymmai. Un long na uwei pat u briew ko Trai. Haleluya Trai, ka jingpynshlur jong me ka tuid. Ka tuid kumne kumne ko Trai. Pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang, pdiang, pdiang ka jingpynshlur. Pdiang, pdiang, pdiang ïa ka jingpynshlur. Haleluya. Haleluya. Oh. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Kira mashando rebasi. Trai ka jingpynshlur. Ka jingpynshlur jong me ko Trai. Trai nga buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur kan tuid. Hooid nga i ka jingtrei jong U Blei kaba khraw. Nga i ba U Blei u trei. U thaw thymmai ïa kane ka miet. Haleluya Trai nga buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur jong me kan tuid kumne kumne. Tuid kumne kumne ko Trai. Haleluya Trai. Nga buh kti kane ka jingpynshlur kan tuid. Kan tuid kumne kumne ko Trai. Haleluya Trai Jisu. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Make way and make room. And make room. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Oh haleluya. Haleluya Trai. Haleluya. Trai nga buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur kan tuid kumne kumne. Ka jingpynshlur kan tuid kumne kumne. Pdiang pdiang. Pdiang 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 pdiang. Pdiang pdiang pdiang. Ka jingpynshlur. Ka jingpynshlur Mynsiem Bakhuid. Tuid. Kan pynthut ko Trai ïa kaba dei na ka jingim jong ka ko Trai. Pdiang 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 pdiang. Pdiang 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 pdiang. Hooid hooid hooid. Shong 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 shong. Shong shong. Haleluya shong shong. Haleluya Trai. Nga buh kti ko Trai. Ka don ka jingpynshlur kaba thymmai. Ka don ka jingpynshlur ba thymmai. Ka jingpynshlur ba thymmai. Haleluya Trai. Ka jingpynshlur ba thymmai ïa kane ka miet. Pdiang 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 pdiang. Pdiang ïa kane ka jingpynshlur. Pdiang ïa kane ka jingpynshlur. Pdiang ïa kane ka jingpynshlur. Haleluya. Haleluya Trai. Trai nga buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur jong me kan tuid. Ka jingpynshlur jong me kan tuid. Tuid tuid jingpynshlur. Tuid jingpynshlur Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Haleluya. Haleluya Trai. Kira mashando se kara mashando. Haleluya. Rawashando se kara mashando. Haleluya Trai nga buh kti ko Trai. Katba nga dang buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur jong me kan tuid kumne kumne ko Trai. Pdiang ïa ka jingpynshlur. Haleluya. Jingpynshlur, jingpynshlur Mynsiem Bakhuid. Tuid, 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 jingpynshlur. Tuid, jingpynshlur. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Nga duwai. Ka jingpynshlur jong me kan trei. Ka don ka jingtrei kaba phylla ka jong me ko. Kira mashando Trai. Trai nga buh kti ko Trai. Trai nga kren ïa ka jingpynshlur jong me ko Trai. Haleluya Trai. Kan tuid ïa ka ko Trai. Trai kan pynshai ïa ka. Kan break lut ïa ka jingdum baroh ko Trai. Trai. Haleluya Trai Jisu. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Haleluya. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Buh kti lem ïa kita kiba don shadien. Buh kti lem ïa kita kiba don shadien. Haleluya. Haleluya. Kira mashando rebaseke. Haleluya Trai. Kira mashando. Sekara mashando. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Trai nga buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur jong me kan tuid kumne kumne ko Trai. Katba nga dang buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur jong me kan tuid kumne kumne. Haleluya. Ka jingpynshlur jong me kan tuid. Tuid. Haleluya. Trai nga duwai ka jingpynshlur jong me kan tuid. Haleluya. Ka jingpynshlur jong me. Pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang, pdiang, pdiang. jingpynsleh ïa ka ko Trai. Me tip ïa ka jingim jong ka ko Trai. Trai, sa tang ka jingpynsleh jong me ko Trai. Ka jingpynsleh jong me ka dei ka jubab ko Pa. Kan long ka jubab ko Trai Jisu. Haleluya Trai, ka jingpynsleh jong me kan long ka jubab ko Trai. Haleluya. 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 We make way, we make way, we make room. Lord, let your spirit move. Have your way. Haleluya Trai. In this place, Haleluya Trai. Holy Spirit. Trai, nga buh kti ko Trai Jisu. Trai, kane ka jingïaleh kan kynriah mynta mynta, kumne kumne, ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Ha ka kyrteng. Haleluya Trai. Nga peh ïa kane ka jingdum ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Ka jingpynsleh jong me Mynsiem Bakhuid. Ka jingpynsleh jong me Mynsiem Bakhuid kan ïoh jaka ko Trai. Kane ka jingdum kan kynriah ha ka kyrteng jong Jisu Khrist. Ka jingpynsleh ka jong Jisu. Haleluya. Haleluya. Haleluya Trai. Haleluya Trai. Trai, nga buh kti ko Trai. Jingpynsleh jong me kan tuid ko. Kan shna, kan shna. Ka jingpynsleh jong Trai. Haleluya Trai. Kiraba shando se karaba shanda. Trai, nga buh kti ko Trai. Trai, nga buh kti ba ka jingpynsleh kan nang jur ko Trai. Trai, ka jingpynsleh kan nang thymmai. Un ym em sah ka jingpynsleh kaba rim. Un em ka jingpynsleh kaba thymmai. Pdiang mynta ïa ka pdiang kaba thymmai jong Mynsiem Bakhuid. Nangne shakhmat un long uba radbah ha ka hima jong me ko Trai. Trai, nga kren ko Trai, da ka jingpynsleh jong me ko Trai, O Trai. Haleluya Lord. Haleluya Trai. Thank you Lord. Trai, nga buh kti ko Trai Jisu. Jingtrei jong me kan long ko Trai, ka jingtrei jong me. Trai, nga buh kti ko Trai Jisu. Kan long ka jingtrei jong me ko Pa, ka bym don briew ba lah ko Pa. Dei tang ma me Mynsiem Bakhuid. Dei tang ma me Mynsiem Bakhuid. Pdiang, pdiang ïa kane ka jingpynsleh, pdiang. Haleluya. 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 Kiraba shando. Thank you, Lord. Mynsiem Bakhuid. Haleluya, Trai. Trai, nga buh kti ko Trai. Katkum kane ka jingpynsleh kaba don mynta ko Trai. Trai, nga buh kti ko Trai. Trai, ngi pyllait lut ïa ka jingtrei jong me ko Trai. Kane ka jingpynsleh kan shna ïa phi. Nga kwah phin pdiang ïa ka jingpynsleh mynta. Ngam kwah ba phin da feel. Lada phi feel, ai nguh ïa U Blei. Lada phim ïohsngew, pdiang da ka jingngeit. Pdiang mynta. Pdiang mynta. Trai, kane ka jingpynsleh kumne kumne kan tuid. Haleluya, Trai. Nga kren ïa ka jingtuid ka jong ka jingpynsleh jong ka umphniang Mynsiem Bakhuid. Kan tuid ïa ka jingim jong ka ko Trai. Mynshna ïa ka spirit, soul and body. Mynshna lut ïa ka ko Trai da ka jingpynsleh jong me ko Trai. Pdiang, pdiang, pdiang ïa ka jingpynsleh. Pdiang da ka jingngeit. Haleluya, Trai. Trai, nga buh kti ko Trai Jisu. Trai, me tip ïa u ko Trai. Me tip ïa ka jingim jong u ko Trai. Me khlem bakla haba me shah ïa u ko Trai sha kane ka pyrthei. La u la ïaid shibun ka lynti ko Trai. Hynrei Trai, nga da duwai ko Pa ba naduh kane ka miet ko Trai, ka jingpynsleh jong me Trai, kan long thymmai ka jingim jong u ko Trai. Trai, nga da kren ko Pa, kano kano kaba ïaleh pyrshah ïa ka jingim jong u, nga beh ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Ka bor jingdum kam bit ban ktah ïa u ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Pyllait lut ïa kane ka jingpynsleh kan shna ïa u. Ïa ka dohnud, ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka met ka phad baroh ko Pa. Trai nga kren ïa ka jingpynshlur jong me, kano ka jingpynshai nangne shakhmat ko Trai. Un sngewthuh ïa me ko Trai, un ïaid ïa ka jingpynshlur jong me. Kane ka sngi kan dei kaba men ktik ïa ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong u. Trai men pynpoi ïa u ko Pa sha ka plan jong me. Me don ïa ka plan kaba khraw ko Trai. Me khlem bakla ko Trai em. Trai me khlem bakla. Wat ka khlem pat long dier ko Trai Jisu. Trai men pyndep ïa ka purpose jong me na ka jingim jong u. Katkum kane ka jingpynshlur, haleluya. Trai nga buh kti ko Trai. Ka jingpynshlur jong me kan tuid kumne kumne ko Trai. Kan tuid kumne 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 kan tuid. Nga kwah phin pdiang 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 da ka jingngeit. Haleluya. Jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Jingpynshlur kan tuid kumne kumne. Sha kaba jylliew tam jong ka dohnud jong phi. Nangne shakhmat phin sngewthuh. Un pynpaw U Blei, nga kwah phin ïaineh, nga kwah phin kohnguh. Nga kwah phin pynkohnguh. U Blei u dang ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba nabam jukut. Haleluya. Haleluya, Trai Jisu. Trai nga buh kti ko Trai. Jingpynshlur jong me kan tuid kumne kumne. Pdiang ïa ka jingpynshlur, pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang ïa ka jingpynshlur. Pdiang ïa ka jingpynshlur, pdiang ïa ka jingpynshlur. U Blei u la tip ïa kaei kaba phi donkam. Pdiang ïa ka jingpynshlur, pdiang ïa ka jingpynshlur. Pdiang, pdiang mynta, pdiang mynta ïa ka jingpynshlur, pdiang. Da ka jingngeit pdiang. Haleluya, Trai Jisu. Haleluya. Haleluya, Trai. Thank you, Holy Spirit. Ainguh ïa me Mynsiem Bakhuid, ka don ka jingktah jong me ko Trai. Ka don ka jingtrei jong me. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Trai Jisu, nga burom ïa ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Ngin rwai sa shisien, Shajan jong me nga wan. Shajan jong Rwai da ka dohnud baroh. Mane shipor da kane ka jingrwai. Hallelujah, Trai. Thank you, Lord. Ring ïa nga shajan jong me. Thank you, Lord. Nga sngew ïa jingpynthymar. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Thank you, Jesus. Nga mane ha mynsiem ma Jisu. Sa shisien, sa shisien. Shajan jong me nga wan, jingim jong nga long ha me. Phi kiba na ïing ruh nga kwah phin pdiang. Phi kiba na ïing nga kwah phin pdiang ïa ka jingpynshlur. Kato ka problem kaba phi sahnud ïa ka dohnud. Pdiang ïa ka jingpynshlur. Kan long ka jubab ïa kato ka jingangnud jong phi, ïa ka jingangkhmih lynti jong phi. Ym don briew ba lah jubab, ym don briew ba lah ban ai ka jubab, dei tang ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Jingim jong nga long ha me. Ring ïa nga shajan jong me. Nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Nga mane ha mynsiem bajing shajan jong me Trai. Shajan jong me nga wan, jingim jong nga. Ka dang don ka jingtrei jong U Blei. Ring ïa nga shajan jong me, nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Nga mane ha mynsiem bajing shisha nga mane. Nga mane ha mynsiem bajing shisha. Shuwa ba ngan shong ngan aiti ha i chairman, nga kwah phin khapbrip, phin kner ïa ki kti baroh, namar bun na phi phi khlem ïoh wan shakhmat, nga i phi rah kti. Ma ka khim ka jaka. Nga kwah ban duwai kyllum. Ngin ïa duwai lang wat i pastor, wat kiba san jong ngi ruh. Ngin kner ki kti sha u paidlang jong U Trai. Ngin pyllait luid ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Namar ki don la la ka jong ka jingïashem kaba ngi ngim tip, hynrei tang U Blei u tip. Ym dei tang ba u tip, u lah ruh ban jubab ïa ki. Ngin pyllait luid ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Un jubab ïa kato ka jingkwah jong ka dohnud jong ki. Ha ka timing ka jong U Blei kin shem ïa kane ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, kaban laitluid, kaban ai ïa ka jinglaitluid ïa ka jingim jong ki. Trai, nga duwai ko Pa. Da kaba burom ko Trai, ngam leh nang hangne Trai, ngam kwah ban leh stad ko Trai Jisu. Nga shu kner ïa ka kti da kaba burom ïa ka jingpynsleh jong me ko Trai Jisu. Ngi pyllait luid ko Trai ïa ka jingtrei ka jong me. Trai, ïa ki khun ki jong me kiba khlem ïoh lad ban wan shane. Wat kiba don ha ïing ha sem, kiba don sah shadien ko Trai. Ki don la ka jong ka jingïaleh, ki don la ka jong ka jingïashem. Trai, nga da kren ko Pa, men jubab ma me ko Trai. Trai, men pynshem ïa ki ïa ka jingpynsleh kaba dei shisha na me ko Trai. Trai, ka jingpynsleh kan tuid ïa ka jingim jong ki. Ka umphniang kaba thymmai kan tuid ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ïa ka dohnud ka met ka phad baroh. Ha ki ïing ki sem jong ki. Kin leit nangne shakhmat sha ki jaka trei jong ki, ki jaka pule. Kat shaba me buh ko Trai, kat shaba me phah. Trai, da pynïapher ïa ki khun jong me ha kane ka pyrthei. Da kaba me ai ki ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Trai, nga da duwai wat ka bor ksuid kan ym lah ban ktah ïa ki. Kan khynñiuh namar ki don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Ka dujok kan khynñiuh namar ki don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Trai, Trai, nga shu ai lut sha me ka burom ïa kaei kaba me leh ha kane ka sngi ko Trai. Trai, nga ap khmih lynti ïa ki testimony kiba khraw. Ki khun jong me kin sa wanrah ko Trai. Bad ba ka burom jong me kan paw. Tang kata ko Trai kaba ngi leh ha ka jingim. Ym dei ïa ngi, ym dei ïano ïano. Ba ka burom jong me kan paw ko Trai. Me la jan wan ko Trai Jisu ban wan shaw. Ai mynshem ïa ngi ki khun kiba don ïa ka jingpynsleh ka jong me. Ha ka kyrteng jong Jisu Khrist. Amen bad amen. Ngan aiti ha i chairman. Haleluya. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban mad katne ka jingpynsleh ka jong U Blei hapdeng jong ngi. Nga ngeit ba kane ka jingpynsleh kan ym kut tang hangne. Hynrei haba phi mih na kane ka jaka, ka dohnud ka mynsiem ka jong phi kan nang ïai thrang ban ïai wad, ban ïai pynsah ïa kane ka jingpynsleh ka jingim jong phi, ba kiei kiei baroh kin lah ban kdiah lyngkor na ka jingim jong ngi. Amen. Te hangne nga don, dei jongno jongno tharai ba la hap hangne. Te lada dei jongno jongno phin sngewbha ban wan kynduh ïa nga bad ban shim ïa kane lada dei jongno jongno. Te bad sa kawei ka jingpynbna nga don ba na ka prayer committee ki pynbeit ïa ka jingduwai ha ka 22, 23 bad 24 tarik shuwa shi kynta ban long jingïaseng. Te ngi kyrpad ïa kito kiba la ïoh program sngewbha ba phin poi ha ka por shuwa shi kynta ban long jingïaseng ba ngin ïoh ban pynlong jingduwai. Nga kwah ba phin ïa shim khia ïa la ka jong ka jong ka program namar ba ngi ngeit ba ka jingduwai kan wanlam ïa ka kambah ha kito ki sngi. Amen. Te kane ka por ngin poi noh sha kaba wai noh bad nga kyrpad ïa i Basan H Wanshan in kyrkhu pynwai. Ha kaba ïadei bad kato ka jingduwai ha ka 22, 23 bad ka 24 tarik, shi kynta shuwa ka por, kan dei ha katai ka jaka kaba ngi pynlong ïa ka jingïaseng. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kata bad na ka bynta kito kiba la hap ine i jingdem sohshkor ha kane ka janmiet nga ïoh nangto nga la ai chairman. Sngewbha sa shim ïa ka ynda la wai kane ka jingïaseng, to ngin ïa duwai. Trai, ngi wan ïa ka ban ainguh ïa me ko Trai sa shisien pat ha kane ka janmiet, A Blei. Namar ka ktien ka jong me Trai, A Blei, kaba ngi ïohsngew Trai ha kane ka janmiet, A Blei keiñ Trai. A Blei, ngi tip, A Blei ko Trai, ba khlem ka jingpynsleh ka jong me Trai ngin ym lah ïa ka ban leh ei ei ko Trai ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi keiñ ko Kynrad, A Blei. Bad Trai, kum ki briew ki jong me, A Blei jong nga Trai, ngi donkam palat, A Blei ko Trai, ïa kane ka jingpynsleh ka jong me keiñ ko Kynrad, A Blei. Trai, ba kan nang ïai khraw, A Blei ko Trai, ha ka jingim ka jong ngi Trai kaba man la ka sngi Trai. Ba kaei kaei baroh A Blei kaba ngi leh ko Trai, ngi nang ïa ka ban leh A Blei ko Trai hapoh ka jingai bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me keiñ ko Kynrad A Blei. Trai nga da duwai men kyrkhu ïa ki briew ki jong me Trai. Hashwa ba kin mih noh na kane ka jaka Trai ka dei ka janmiet A Blei. Trai nga da kren noh ïa ka jingkyrkhu ka jong me Trai ha ka jingim ka jong ki keiñ ko Kynrad A Blei. Kin mih na kane ka jaka Trai ki briew A Blei kiba la pynthymmai bor A Blei da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Bad Trai kaba wai noh to ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka jingaiei kaba da U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïasyllok lang ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka long ryngkat bad ka jingim ka jong phi iwei pa iwei haba phin mih noh na kane ka jaka naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut. Amen bad amen. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Kane ka Grace Worship Center ka dei ka ministry kaba U Blei u la ai ha ka kti ka jong ngi, ïa kaba ngin long ka jingkyrkhu ïa ki briew kiba bun ha kylleng ka jaka. Bad da ka jingai ka jong U Blei u la ai ha ngi kane ka kyrteng jong kane ka Grace Worship Center, ngi kham pynleit jingmut ha ka jingïadei bad ka jingai ka jong U Blei. Ngin rakhe ïa ka jingdap 5 snem jong ka Grace Worship Center. Bad ngi kwah ïa kaba ngin khot sngewbha ïa phi baroh kiba subscribe bad kiba ju peit ïa kane ka channel. Ba ngi kwah ba ngin ïakynduh lang bad phi ha kine ki tarik kiba ngi la pynkhreh. Kata ha ka 22 tarik, ha ka por 6 baje janmiet, ha ka 23 tarik, ha ka por 6 baje janmiet, bad ha ka 24 tarik ngin pynlong ha ka por 11 baje mynstep, bad ngin pynlong ruh ha ka por 4 baje janmiet. Ka jaka kan long hangtai ha Meadow Grande Hall, hapoh Jaiaw Lum Batiman, hajan jong ka skul Seng Khasi. Bad ka hall ka dei kaba heh, ka parking ka dei kaba biang. Nga ïeng nangne ïa kaban khot sngewbha ïa phi ha kito ki tarik, bad ngi da kwah ba ngin ïakynduh bad phi marmet, ha kaba ngin ïoh ïa kaban ïa khublei kti, ba ngin ïoh ïa kaban ainguh ïa U Trai ha kito ki sngi. Ngi khmih lynti ba U Blei un ïalam ïa phi, ba ngin ïashem bad phi ha kine ki sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun ba phi ïaishah ban sngap ïa kane ka jingpynbna. Bad nga duwai nangne ba U Blei un buh ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, ka longïing longsem kaba suk bad kaba kmen, bad ba phin shakri bha ïa U Blei katba nang mih ki sngi haduh ka jingwan ka jong U Trai. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.